upgraded district was Sri Sidi Kenjing, retired. Ngapan pau kajing semua komen kabakrau ha kane kapor kumu presiden jongka Ribhoi Dorbar ngiladu hapo kini ke arsnem ban rakhe ya ka anniversary kajing tap arpu pra arpu kendai hendai mentang layo haunu snem ban priang ya kane kajing tap life snem hang ne ngidon iba Meral Bon MLA wei na ki nong mi khmat ubalong sisa kajing kalong ke buram yang ikum ke distrik Ribhoi ubami khmat na ka nongpo konstitusi ubala ai kajing syakri om tang yang nongpo hendrai ya ke distrik Borokowei ude udukot jong ke Ribhoi Dorbar ude udukot jong ke RBDSA ude udukot hagi babun ki benta jong ka imlang salang jongi hakane ke distrik kajing wan jong pisar hakane ke por ngi pediang sumbai pi bal kalong sisya kajing kemen yang ibaro. I welcome Shri Arpit Upadhyay, IAS Deputy Commissioner Ribhoi District, sir, and Shri Giri Prasad IPS, SP Ribhoi District. To this 30th celebration of Ribhoi Foundation Day, for sparing your time to attend this function and for your generous contribution to make this function a grand success. Thank you, sir. Nangta ngapriang sengau baru ya iba Charles Marengar. Bolong ujoin sekretari jong Ribhoi Dorbar mensua hadin bai lalong MDC teka constitution jungi kalong bangi ong ba ngimla ban tap ya ginong kitkam daki nong daki balalong elected. Idon bat ngihang ne ngi priang subahai pi ba Charles. Pilong wei na ki MDC ubang yo i barok ngim ngam dadon kaman batai sibun mdei ba fitrei tang ya kamau hati hindrei fitrei ya kari boy barok wei kajing don jong pi kalong sisa kajing kemen yang i baro nang tahan yang idon ru iba balajit rani u MDC jong nongpo uba jusen ran yang i hagi babun ki benta haki kam ki jam lah kade ki jingila kai sport lah kade ki imlang salang lah kayap ka im uba balajit udai wei nagi samla ubai don benta bat ngi haman laki por wat hadu kijing kemengi ya kendu udon rengkat bat ngi ngidon hang ni i ba MB Tongper udai u additional deputy commissioner jongka distrik kejongi mangilong kumne ku mangilong bangila men organize kumne ngamla ban len kadai langba kajing ya IT kajing yarap ikajong i bunsin ngi julai sya office jong i ban penbait ya kane ke program hakano kanur bangila ban penlong sukses ya ka iba tongper ude u officer u bangi suk ban yakran iba bu ya kapor tek habangila ya kendu ubalong ru yangi ubalaru ban ayangi ya kajing yarap akiliang baro te kajing don jong i hakane ke distrik kalong sya ke burom ke bukrau yang i ngisuk hakili yang baro kajing don kam hakajing dei bat ki kam ki jam kam tam bat kane kajing rakhe lada ki don kiwi pade ki extra kidi ke ESC jong i hang ne lada ki don ngi pediang sumbhai pi baro nang ta lada don ki district head jong ka distrik ke jongiru ngi pediang sungobha ya phi baro kham tam ya UDSO jongi iba Bobby iba dang suan join mentak snem hapo jong ka distrik jongi kum distrik sport officer hendrai ubalala ban penlong ya ka school sport ubalala ru ban organize na ya ki team ke jongi nang ne begini alai simenta hakane ka Meghalaya games kepala dep badru ubala yarap yang i ban organize ya kaneka Ribhoi de ron ka bangila men step ngasung baham ni tu ipi ba kinong simbenta ha kaneka ron ka bangila men step ka bangi sedang na do da jentru hadu hang ni hapo umlang kedai kibawan simbenta kidon hadu kumbal lais pak ngut kalong sya ka burom ka bukrau ban ngi ai kublai pisar
nak benta kene ke jing la jong piwan organize bat kum juru ya ki staff jong i baro ki badon hapo jong i bangilala ban penlong ya kene program ke balong sukses kum juru ya ki polis ngi hap ai ka jing sungu ya ki halwal ada kimdan hang ne hinri ki belayarap yang i ban penbaik ya ke traffic 6 step 10 kilometer na do jentru hadu hang ne hanung po nang tangi don hang ne ru i Fadar Michael Makri ubanga hi simet ngadon ka jing sungu jan ya i bat ngada sung sarong ban mi kum kini kinong trei hapo ki balang baper ke jongi menta iwan yarap yangi ban ai ya kane ka live telecast na kane ka Don Bosco channel menta kesngi kane ka mengisyong hang ne baro kan long live telecast lot baro yangi penpau ka jung sungu ya pi Fadar ba pila priang ya ka jeng kerpat jongi bat haka juga porlu de mapi uba ajeng mut yanga da ka boong bakat ya kata ka jeng rake balengim le live telecast ya kane ka function tinggal persyang ban wat jeng tip na kini kiwe bede kini ki media kador karempalat henry iong yang ngan suwan satu ngan yarap namar ba ngasngo ba de ukun jong riboy ngakwa hiban penpau sya kepertei ya keburom jong riboy kuble sibun Fadar hang ne piwan mantak sengi kum uwe na ki organ kum bale ya kene ka live telecast kalong keburom yang hilang kum ke distrik baro kowe nang ta hang ne ngilakot bun bah ki NGO henry ngayui hang ne ki ba ladon golong tangkat tu kan ne klem dala ban kelet ya iba bibi makdo u presiden jong ka senjuk kirang ba chnong hapo jong ka distrik ke jongi bolong we na ki samla bodon ki jingkit kli ya kadong bat ya kari ke jongi hang ne badru ubangila ai ban tabu un kren kum juru ya iba bipul thank you ngitip baro we iba bipul ka RBWF kalong kum no menta ngadai u founder jong RBWF ngasung sarang menitu ipiang ne uba bipul uyo banlong presiden lada ngamdan mangau founder unom yo te ngadai ngasung sarang ya kata ba bipul bat ba haka juga perlu uyarap ya kijun kam jong ye baro kublai sibun ya kajing yasno kti jong pi uba bipul bat iba bibi makdo hakil yang baro ba pi yasno kti bat ngi nangta hang ne ngilakot ru ya kisim hima ki sordar hima jong ki ilaka henry ngam yu itil ada pidan hang no sungu bawan nom sungu yei bat kum juru ya ki sim ki longdo ki bong thai jong ki raj baro badon hari boy lada pidan hang no ngi priang sungu bahaya pi kum juru kirang ba chnong apo jong ke distrik jongi ki don kum ban rius pa san paulan ya nyos pa tam ki chnong man lagi chnong idon kirang ba chnong til lagi wan baro tengah terai ar lightly ka hol ngenom ngem te kan inre ngatip bahala ki chnong menta kira ke ya kaneka Riboy Foundation Day dang puni nga manem step ar lightly ki chnong bangim poi satu inre ngila penlong la ka jong ka program bat kaneka World Environment Day tengah penpau ko jung sung tenat ba hadu kata-kata ya kaneka sngi ya ka makiru kiale te haka juga porngi pediang sungu baharu ya kini ki grup ki balawan hang ne kum ka IBCS napo umkon na maulong nong telu nang umsaw nong bri ki balayo ka jing syajit ki balayo ka record ka umkon lele ka de ka top in the state bat ka maulong nong telu kawan second ngisngau buram hadu kata-kata baki mi kum kini ki IBCS kibala man ai burom ya ke distrik ke jongi ngi khodru hang ne ya ki BO ya kini ki village organization hang ni kisngi ngi yo i ba ka jing ya jong kini ki BO kalong ka basirkai ki BO ki de ki bala penlong da ki SSG hadin kata ki yo ki BO bat ki dong ka CLF ban ngalayo ya ka list na po DRDA baka CLF side sning nang tay sning kibadon ar prat ligi snong bat kibabun tli SSG ngilakot sung bahai king ne bikin yo ya kene award kiba trei bah nang taya ya ka maulong khung BO kaneru kade gawe na BO village organization ka trei bah bat kum juru ya ka mau pro kineru kide kiba lapau hakalis hapo jong ka distrik ke jongi
ngila pen bejru bangin ai kajing itu ya ki anggan wadi ki jongi ki anggan wadi ki de ki batrei syakini ki senong ki rung haki ying ki sem ki jongi ki bayarap ya ki duk ki suk ki bomdan kajing siu tulok ku bahe ki barit ba te ya kiru kum kadak kajing itu ngila pen kre ya pi ya kini ki jing ai kum kajing itu ya pi na ka benta kajing tre stom ku jong pi kum juru ya ki Aisyah baro kibadon hapo jong distrik ngi ai kajing ero ya pi hindre ki bala ai kerteng hangi ki long tang lai ba sauteli te ya kita ngila khot hang ne ngi don ru ka snong ka we na ki snong ka ba khuit tam hari boy kata ka snong ru ka de ka yam khon ya ka bangin sa khot sibit ya ka bangi kum ka riboy dorbar bat ka district administration ngi lapan kre kum ka dak jong kajing pen seluruh ya ki snong baro bakin lek khuit hala ki snong bakin sumba ban but ya ka nuksa jong ka yam khon tinga ngej bau rong ba snong jong ka yam khon un wan hang ni ban priang ya ne khusnam nang trang idon hang ne ki sports person ya ka bangim la chu ban jer pidon hadu kum ba sispa nriu pongot ei tingam tip kan no pilapoy hang ne kidon ki bayo gold don ki bayo silver don ki bayo bronze ngimla cuman ai da ka kerteng hindre ngila chule ya pitang da karong kane kalong just a token bangi respect kade just a token of recognition na gamenta kajing tre jong pi ngimla ban ai da ka pisang ngimla ban ai da ka cash prize hindre ngi ai ya pi ya kajing pi thu ngile khnang da ki frame ba pini ban bu haying jong pi hagi office jong pi lane hakano kano ka jaka ban itu bahaka label district ru pilayo ya kane kajing itu nangta ngai kublai ru ya kini ki media channel ki balaiwan lang ban ngihang nem ngamla ban jer lut baro hendrei ka bang atip bang tahang ne ka ban sa ai man ta ban ngi hang ne ka de ka batesi tv ka ban ai si benta kajing keren jong i doktor de di lapang kum unong ai ya kane ka district kum chief minister house nem chejar kane span ripuar ilapha da ka video clip jong i ban ngin ailat ya kini ki bale menta kin pen i hang ne ha kane ka screen ya ka jing keren jong i menta ka sngi na ka menta kane ka riboy de kum juru ya kiwe ki media channel nga priang sumba bat banga kwa aphi ba pini don benta ban ngi de ma phi ki ba pen sa priang ya kane ka sngi syaki we bade ki jaka na ka menta ka district ka jongi di hang ne ngi don kiwe ru ki ba ya butlang kilok ki jor ki ba sendran ya kini ki khun ki jongphi ki kmi ki kpa ki bon sendran bat kini ki khun ki jongphi ki ba yo ya kini ki award ki baret let's say ki perlok ki jongphi ki bawan hang ne ya gitar ngi pedang subha baro kum juru ngi pedang subha ya ka amka ka all Meghalaya Karbi Association ka bala kerpad yang ngi mangin ai ka we ka program bakin syat hang ne mentakin sepen ka traditional dance jong ki Karbi ngin i tang ba ngila ong yaki ba pinyale ban penlengkot ya kan ka program kum juru ngila ailat ya ki duya call it cultural group kiri ki khun jong iba gliton sadap UMDC ubala khlan no baki don gawe ga item ga jong ki bakin ai ru ya ga jing shat pleng kum juru ya ki we ki program ban kham tam ya ki group ki ban ruai ya ka riboyan tem hapo ka jingelam jong i Reverend ESM kibada nagari boy college kine baro kide gi benta ke mangidon hakane ka jing syakri hakane ka jing yalang ka mangidon hakane ka por ngilaya life snem bat ngindang ya ru lese mangi baladon hakane karta nginom la suban kot benyo ya ga golden jubilee hindai babun nang negi samla pidang kot hindai mangate ngala atatin giwe ti gidang la ban poi ki MLA MDC jungi baro ki badang samla kidang poi tengi kwilanti ba ginang le bha susu ya kane ka jing rakhe ka jongi man la ka snem man ta ka snem ngile tang ya gine gi benta hindre ngila perkhat ba hagi wi snem iman kan bha mungkin ailat segi blok level ke jongi bakin rakhe hala ke jong blok ru to ya ke district level ru ngin le hindre namar ba kapor kala longkot ban ngim tikna la ka long ne man ta ka snem ban rakhe di kita ka daw ngichu rai kerki ban le lang hang ne haka jing isya ban rakhe ya kane kasngi kade ban long hi ka bangin yo ipaj ba baro shiri boy hindre ngimla ban le kumta ka jinglut lu kabun berkapor ban organize ka don kam ten ringila le kumne ku mengile babun bagi knyum yang balai bile ta hanong po balai pimle ingi hajirang balai pimle aborembong balai pimle cita-cita dikini kirukom ajeng mut jong ipaj ba
ngin sa sim man perkat hagiway pagisnam. Ngapriang sumhalang yang ibaro, ribhoide basuk bakmen yang ibaro kublay sibun. Kublay sibun ba arbi shadap ya ka jingkren priang ka jongpi ikermen skam ban ngidonru kamen sim ban ong ipi ba pindang yo ekamet ka basat baklan kenang ba pindang la ban yalam ya ka ribhoi dor bar ki sngi bat ki snam ki bandang wan de porlok akan ka por ngin ya page por ya ka message ka ba ansa ai pedeng jongi lengba unong yalam ba khmat e jong ka district ita ide Dr. Didi Lapang lengba kini ki bor ki kor ki bor jong ke jing start ke jok ke pemerintah. Dear friends, I'm honored and privileged to be here today to celebrate the Foundation Day of Ribhoi District with my dear people of the district. 3 decades have passed. We are very sorry there's some technical problem. Dia kini ke por pemerintah nomor bakadon ke jingthot hakan network inom la ban pet ya ka message jongi Dr. Didi Lapang hakan ke por ngin yo ya ka special item naka all Meghalaya Karbi Association ngan khot ikini ka kenhon bakin subhawan sni shakmat bagi in ai ka jingshat tenrai ke jongki. But hadir check hadir jong kenika special item ngana sngobha ban kirpad yakini ki langut kirang ba akiban ai ki jingkran bakin subhaban long ki balapen kre but kita kilong i ba people thank you ba bibi makdo but I ba RR makdo la kirpad ikini ki langut kirang ba bakin subhaban long ki balapen kre man ai ki jingkran hadir jong kenika special item.
Unity in diversity is Indian strength. And we have just witnessed a very beautiful cultural dance by the All Meghalaya Garbi Association. We thank them for that very beautiful presentation. Your presentation have really excelled the beautiful colors to this celebration. Thank you so much once again. Te parlok akan kapor ke pementa ngin yo asngoi ke jingkran lingkot niki laingot kirang ba but hakan kapor ngan khot ningkong ye iba people. Thank you President Jongka Ribhoi Youth Federation by sngob ha ban wan shini shakmat ban ai ke jingkran ke jongi. Kublai Shibun bat Kublai Syajarngo ia ka Ribhoi Dorbar Kabala Kenmawit ia ka Ribhoi Youth Federation kepada gawai na peneng kaseng kabala Suit La Shore la penmi pajba lemba ka Ribhoi Dorbar Haus Nam ka Kendai Spa Nyau Pu Kendai ngi so kumen bat ngi so hun ban yui ba ka Ribhoi Dorbar ka de kaseng kabala dangim bat kadang ki haduk kini gisngi ngi jios ngoi kintin ke bakiong ka jaj benru ka baim ka long ka jaj benru ka bakhi bat kumju ngalong ru sya ka Ribhoi Dorbar phiru phiton kam ban yai khi khnang ba ka jingklan bat ka jingai telun jong ka district Ribhoi kanyat hi lemba jong phi ka Ribhoi Dorbar bai bathon jungi daga buram hang ni hiau amele badun buram na po kanong po constituency ba Meral Bonsim ha ka ju ko por ki MDC Nado iba Charles Marngar berkumju iba MDC nalong po bat baro kiri orang ba klem daklet ya u presiden berim jonga ba bibi makno iba dei presiden jongka senjuk kirang ba Asnong Ribhoi district with due respect to you honorable DC SP bat kumju isar ADC benarkat ngi hang ni bat kumju iba baro ngai Kublai bat penpau ji songu ha ka baidi bat ka jingyolat jungi ka Ribhoi Federation ha kum gani ka ski ka bakerpang jong ka jingmi jong ka Ribhoi district ka bangitip menta kum ka Ribhoi de ka jingtre sitom ka longhi ya ka Ribhoi Dorbar ka balami bandawa ban penyo no ialah ka jong ka district house nam ka Kendai Spa Kendai Puar Henry ngada keli pat ya presiden badun buram ba Arbi Syarab nginang keli which year la establish ya ka Ribhoi Dorbar yaitu yang nadu usnam khat Kendai Spa Ndrupusan nadu usnam khat Kendai Spa Ndrupusan la sang ya ka Ribhoi Dorbar with tanggawi ka aims but ka objective ka long ban penyo no ya ka full fledged district kata bangitip menta kum ka Ribhoi district kala simpor the keep host nam but kani ka Ribhoi Dorbar lese kala celebrate nem ya ka silver jubilee hai tigisnem ngamtep Henry ka jingyai sya ba ka jingyai dawa ka pelong pat hadin arpu nyusnem ka jing syakri jong ka Ribhoi Dorbar ngilayo priang pat ya ka district betmai ka Ribhoi district ngiso tenat ngiso kemen bangin sim ka kerteng Ribhoi district bat kidon kisnam ki baladep ha kisnam arajar arjalai nginangkan mau ba kalalong jing temu da ka sorkar ban penkelano ya ka kentin Ribhoi district sya kata ka North Kasil district Henry bakani keseng ka ban nakaliang ka Ribhoi Dorbar kala tau ban penmi ya ka Ribhoi Youth Federation da ka jing temu kalong ba ban sim bentalang ki kun samla jong ka Ribhoi district ban dawalang ya ka district hausnam ka Kendai Spa New Kundai ngilayang persyapat hausnam arjalai ban penkelano ya ka district Ribhoi sya kentin North Kasil district but kay ka jingyai lenti ka jonga kalong ngai buram pat ya kani ka Ribhoi Dorbar ka balayu I jingai ba ngidon kami ke involvement ngidon kami ke engagement jugi kun samla juga Ribhoi district ban pentelun ya ka nam ke buram jong ka district hi barok ka we ngisong sarong yeladi ba ngide na Ribhoi district bat ngasong sarong yeladi banganong bangade presiden jong ka we ka seng ka bali na po ka district Ribhoi Badiangi ngim sim lasus nyo bangide ta ki district organization handela nyo ngi kum ka state organization. Bad ngasu sarong banong ili bangade na Ribhoi district na malarang apai ha barok kiliang. Lalang ipe ya ka puli puthi ka bangidon ha po ka Ribhoi district lalang isim ka jelai bar ka way lalang compare district wise ngilong ki balai.
Ngiladon palat ya kan 90% hak literacy rate. Balani kira ni ke development ru. Lala ka sarkar lesi kam kuat banai development ka district ribohi kalau ke lunti ke pressure ya ka sarkar Meghalaya berkunjung ya ke sarkar India bahkan hab bante ya ke development hak ni ke district. Ngiladon hak ni ke district ke airport ngiladon hak ni ke district ya ki 4 lane lani kita ki bypass road but larangi pairu hak ke bidi bat ke jingyo ke buram hak ke jelai bro ke ribohi district kalong hakmat do hak ke bidi bat ki eki bro ngi hausem arhajar kisem baladem nganakan mausa nakaliang ke DC Badan Buram Madam Puja Pandey ila khot yangi ke Riboy Federation bat ila ong yangi ba ngidon kampane sibun ki kam namar ke Riboy stangkat no ngin sa declare ke way na peneng ke district ke Bakhut Tam ba lemba ke Swaj Bharat ngila sa sim ke way na peneng ke district ke Bakhut Tam bat menta kisem ki baladem pat kani ke juk ke district ngisa jid rupat bangin long ki aspirational district ha ki district ki badan palat ki news pak tam ha ki India but ha ni ki aspirational district nganang yo sngowi kenten menin ke bakran nakaliang jong noilam jong kasih student union balambok star marngar ha gasngi won sam ye kita ki khusnam ki facilitation ni ki kun samla na po kani ki district ngayo i kenten bayi kran yong ba sibun ngidon kam ha kani ke district ngidon kam ya kata jaka pule kum kita ki medical college lain ngidon kam ki government college handi kai ke bagani ke district kayo menta kalong ketem khalai ha ke ski penwan kani ke jingkran kapan pai khmat sanga kum munong yalam jong ke district banong ba ngila don kam ya kum kini ki college ban ngakmi lenti ba riboy dorbar ke bala judawa ba ka superintendent engineer nadu ka PWD ba ka PG ka di penwan no ha ka district riboy ngakmi lentiru ba nakaliang jok riboy dorbar kenya dawalang pat hakabidi pat ke government college hapo nongpo kabali ke district headquarter ke jungi te ngim dadon ye ke di ke short speech bat sai sin ngapan pawi ke jingsngu ya ke riboy dorbar ba ngakmi lenti ba nakaliang jungi ke riboy federation lemba ke ni ke platform ke bangayeng ngi penbena ba ngin ya don rengkat bat kari boy dorbar hakano kano kapor bakani ka kunhun ke balong kemi jong kari boy federation kadon kami kun samla ngikloi ban mi bat ban syakri ya ka jaj ban riu lemba ka jingkhot ya wer jong kani seng kepada kemi jong kari boy federation dai kini kenten kublai sibun kublai sijangu ifi baro Shibun ba people thank you President jong ka RBYF nakabanta ka to ka jingkran ka jongpi ka bapinkin mawingi ya ka jinga lenti jong ka Riboy Dorbar ya ki kam bat usenyang uba naka Riboy Youth Federation pilale nakabanta ka Riboy ka biit ka jongi kermens kam bakat ka mensim jong ka jingtre ka jongpi kana ya ki ka do onut bat ka mensim ka jongpi kanang bakum ki nong song snong jong ka Riboy district nginang yo amal shushu ki jingker khu lengbau sinyang ubapi pinai te parlok akhane ka por bementangan khot i ba bibi makdo president jo ka senjuk kirang ba asnong ka Riboy district bain sung bahaban ai ki jingkran ka belengkot apeng jongi akhane ka por dagba burom me ya chairman ba pania jagni ki jingyalang ba George Makri nang ta president jong ka Riboy Dorbar ba Arbi Shadab day lang ba jong i balala ban penlong ya gani ka program ka bajob la sisay ba Arbi Shadab uday briu balakha bat kasap ban arrange ke bakum gini program i la bhai don ba kasap kublai sibun ba Arbi Shadab ya gani program ka bajob ka ba pilale ang ni kasngi dag ba burom i MLA Badan Burom ba Amiral Bon ba Charles ba Balajit ke MDC respected DCs SP jongi boy don rengkat ani kapor kiri orang ba isar tongper kidon kiri orang ba ki bayodon ki bangimla ban jar kerteng ani kapor kalong ke buram ke bakrawe ang di kesngi na benta kani ke jingrakhe ka bakerpang ka bangiyo hadien arsnem ke jing pentut jong kani ke pandemik ka bangilayo mat ngai ku belai presiden badang sudap kran dynamic leader jongi ba bipul thank you leader jong Riboy jong kon samla jong Riboy ba people to lang ya chakmat
hak jing tray ringkat bat ki kun samla nagaliang jongki rangba snong ripoi berok kawai ngayang hangne ku mu chairman ngewan ra ya jing ai kublai ya ka celebration na ka singi ka jing ya lenti ka balai po snam jong ka ripoi district ba i ku jongi hak jing shisha ini tu ipi bat nagaliang jongi ki rangba snong ngidak mi lenti ba kinong mi khmat ki jongi kini download hangne ka singi Kelam da nyaw, kelam da snow, ya kanong kanong jing snow politics. Henry ngi snow si, bangi kelam la ban yu i yaki tip ka ay ka daw halandet jong kani jing rakhe. Parlok ba i je, ka jing ya lenti jong Ripoi district ka balai posnam kam day ka basok. Hapadeng jong kini kilai posnam, udon way ubriyo halandet jong ka. Baduta ide imahe di lapang. Day lang ba jong i balayo ya kani ka sngi. Dalam bajong i balayo ya Ripoi district house nap kandai spa kandai puar walada imdon ni kapor nagaliang jongi kirang ba snong Ripoi district barok koi mahe kublai sibun ya kani kasngi kublai sibun ya ki lai potli ki snam ki ba pila penlong ya kani ka sngi kumni kumba galong ngai kublai tu kapor kumai ma jadi rambai SR Moksha RR Kansai makdo kidai kinong lam lenti bat kiwai pat ki bangim la banjer kum padar sngi bat kiwai ki badai lengba jong i blang prat lenti yang ni district ka bi ki jongi ki parlok barok ni sngai ban ong ban nakaliang jongi ki rang ba snong ni sngo ban ai ka jing kublai ka ba kerpang klam deklet ya ka district administration ka ba nagawai ka por sigwai pat la pelong ini ki program ringkat bat ka jingi trailang bat ki officers ki let ki DC ki let nagawai ki por Sagawai pat Henry ka jing traikam kadang klan na kawai kapor sagawai pat bat ngisngau sarong ban penpauru ba ka Ripoi district ka bai ka jongi kalayo kat hadu ka kerdan ban yo ya ka district ka ba paunam hapo ka state jong kari India bor kawai kum ka aspirational district kublai sibun na banta ka jing trailang jong baro kai ka bangi kentu ni ka por kalong ba plan imat ki parlok ngidon kam haga bakum kene ka sngi ya ka jingi trailang klam da ken je ka no ka jing sngo seng klam ka ken je ka no ka jing sngo politics klam da ken je ka no ka jing sngo don kam ban wanra ka jingi trailang ngidon kam ye ka teamwork na du kinong mi khamat district administration ki rangba snong ki seng halang tong ini pelong ye ka district Ripoi ka bajob district Ripoi ka ba i ka jongi to phanang ya na ka bor sa ka bor bat nak jingjob syak jingjob kublai sia jarngo kublai sibun ba bibi makdo ibangi jukhadiet ibado nak benta ka to ka jingkran jongpi ka jingkran ka badon jungmut ka jingkran ka badon ka ya ka khubor nak benta jongi wi peiwe ki badon ka por ka pementa ni IP ke jing kublai bat ke jikin pocket yang ba pinang yo ke met ke basat baklan bat kham tam me ke mensiam ke berham banai tre kham bha bat kham janai na ke benta ke jing pha jong upat ba ubadan ka ni ke Ripoi district ke be ke jongi hakani ke por ke pementa ngi ngol ki badon bok sibon ban don ringkat bat ngi advisor jong ke Ripoi dorbar i ba RR makdo dia kena ke por ngan khot ini rangba ba in wan sni khmat ban ai ke jingkran ke jongi Good afternoon, Ripoi. Parlok bai junga kikmat rangba bat kilong kemi bat kerpang ya pikun samla kibadan lang na kani kapur. Respected SP Ripoi Shri Giri Prasad ji, respected DC of Ripoi District, Shri Arpit Upadhyaya, IAS, thank you sir. Ki nong mikmat badan buram dengi, Bak Meral Bones im, Bak Charles Marnar, Bat Iba Balajid, Shipongut Pidan, Lai kidan bat ngi Nyo kidan hangno
Nginam bisni kata, ndangi penpau ke jing kemen makin ke laingut, ki khun perang sengi jong kadang riboy, ki batip ya ka it ya ka hima, ya ka kia ka shen, ya ka long renyeng jong riboy, ki dan bat ngai skem, kinang yai dan hakawai pat kapur. Tang sikentin, kajing yale ban yo ya ka Riboy district namarang kamtip bahan mga dem secretary jong ka Riboy district demanding committee but iba led JD Rembang former chief minister jong ka Meghalaya ilong chairman jong ka district demanding committee tang Arsensyong committee kata ka demanding committee pa iba Dr. Didi Lapang Arsensyong committee ngiyo no ila ka jong ka district Presiden jong kasunjuk kirang ba sinong ba bibi makdo ila ay ka nam kaburam ngaro ni kaju kapor kublay sibun Dr. Didi Lapang bat ka sarkar jong piya katu kapor kabala ay ka Riboy district kabala dap manta life host nem haki nyaw pusan pra host nem menswa kadon kawai ka sur jing sawa hak tem Riboy ka bapa sultanat ba hak tentang skor jong ki kun jong ka Riboy bat kata ka sur jing ruai kabala tau de ba Rolinson sadam kabala ruai pajba ang tehmurong kaong kumni hakakitin boy chem ken pau nga ka Riboy tmai kenarleng ki ong chem ken pau mut pho sniu nga pho sniu ya ka Riboy tmai kabada ihun hai ka ong kita kentin ka Riboy dorbar man kapor man kasnem man hadu mentamene ka persyang ban penhun kapersyang ban pendep ya kene kejing angnud jong kilong swa kejongi ba ka Riboy kanlong kabatmai tmai rengkat bat kejing dap kejing biang kejing kot kejing khia kejing nang kejing stan bagi kayo ka kot bat baro kamenta jong kene kejing im ka Riboy dorbar ka angnud ban penlongi ginong song sinong jong ka kibadon wey kador kibadon kanam kaburam kay kita kador jong abat jong pi nginam laban panlong ya ka snong ana ka ying ka jongi ya ka snong ka jongi ya ka rigara ka jongi ladang ngimdon kador jong ka jinglong ruplay kador jong ka jinglong tibriw tiplay kador ya ka ban nang banya im haka im lang salang kador kabang itresitam kador kabang angnud ya ki babha kajing angnud jong ka Riboy dorbar kanday kumta ban panlong ya ka Riboy district kumalaong ginum kiran gibasakman kaway na ki district kababit kababiyang hakiliang barok don ni father hang ni banyo ia kata nam kaburam banyo ia kita kikirdan long briu man briu kibakum kita samla bayin kiblawan ra ai kanam kaburam da kajing job jong pi piyo bun da pikhen lang iki medal ha kani kabladep Meghalaya sport kayo bun ka Riboy kubresi bun ngaklat ipi banang na dang ia kanam kaburam kajing pi pila kensiaw pila senyang nakabantaban ra ia ka buram ka akor hapo kadong Riboy kajungi ngingay scam nginla banyo ngamot banong yakini ki banta jong kani kajing im kababit kababiang haki lang salang don tang kaway natry father in manjuring ay kata but people ki perlok pinya manjur but kata kaday kajing love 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 kajing
Iya lade, tambah wat isi ya kiwei. Iya ki hinman ki para, iya ki kimi ki pa, iya ka an, jong ka sarkar, iya ka mariang, bat iya bulay. Ladang idon ka ni ka jinglong, kabakum kata, klem jing artatin, ka ribhoy jongi, ka state me kalaya jongi, kan sa pu, kan sa ping, bat kan sa long ka ri ki bat tibreu. Tiya manta, ki perlok, ki don ki dak kisin, ki bapaw, harum haneng, ki bangidey ban rat dingkong, nakaimlang kasalang, nakasensyar ka kadar, bat nginle ya kata da kajing i, haki benta baro jong kani kajing im kajungi, bat ngangay scam, ba, lada uwe pa uwe unong syong snong, jong kadong ribhoy, ukwa ban yu i sisa ban penurlong ya kata kajing Fox News jong kilong suwa kajungi, klem jeng artatin, ka district ribhoy, kan salong, ka way, na ki district, ki bapu, ki baping, ki badap, ki babiang, Imslam, ka ribhoy, district kajungi, Kublai Shibun. Kublai Shibun ye ba ar makdo ya kejingkren kejong pi iba ar makdo ngi sungthu bai lalong teng UMDC jong kanong po constituency hagi snam gi balalet bat ngi perkhat bat ngi ken mauru ya kejingno asnyang kejong i syakanika constituency ke bai don ki por bementa bat ngidap la kejingso kemen ban yo i bai dang don pedeng kemet ke basyat ke baklan te kani ke por ngi pha kejing Kublai kit bokit yang ini rangba bai indang yo kemet ke basyat ke baklan bat kham tam ke men sim bai dang tre kham bha bat kham janai na ke benta kani ke them ribhoy ke biit ke jongi te porlok kani ke por mementa ngin ya pet shipor ya ka message ke ba an saai pring jongi lingba u Chief Minister Berem jong ke Jela Meghalaya i Dr. Didi Lapang. Dear friends, I'm honored and privileged to be here today to celebrate the Foundation Day of Ribhoy District with my dear people of the district. 3 decades have passed since Ribhoy attained its full-fledged district on the 4th of June 1992. I stand here today to remind ourselves with joy and jubilation for the realization of the long-cherished dream of the people of Ribhoy. We have encountered many hardship, discontentment, and hurdles to achieve it. But with prayers and steadfast support of the fellow citizens of Ribhoy, we were able to enjoy the fruit of success. I have much to owe to this achievement of my colleagues, dignitaries and officers who have worked tirelessly to bring about development in various sectors. There has been a tremendous growth in the field of education through various initiatives and programs of the state as well as the central government. Through these programs and initiatives, the delivery of education has improved greatly in the district, and we see many students have been molded into responsible citizens and are equipped with the best knowledge to match this competitive world. I would like to take this opportunity to laud the leadership of our Honorable Chief Minister of Meghalaya, Sri Conrad Sangma, Deputy Chief Minister Sri Preston Tonsong, and Cabinet colleagues who are the part of a policy and decision-making procedure to make all things work, thus making everyone at ease. And it will be improper for me to forget those frontal warriors who have risked their own self for the safety of the citizens of the state, the health department, police department, and many other departments who have
contributed and cooperate in the line of duty. I also appreciate the effort of the district administration and all employees from different departments who have engaged themselves in the fight against the epidemic, especially in an effort to bring back those citizens of the state stranded in other parts of the country. I would also like to take this opportunity to laud the able leadership of the Honorable Prime Minister of India, Sri Narendra Modi, that through various initiatives have brought about upliftment for rural poor, especially the farmers and unemployed youth. Through various flagship programs, many youth have been skilled and are self-sustained. May God continue to give them the strength and wisdom to bring about overall development, and may all your endeavors be successful. On this auspicious day, I wish to thank every citizen of this beautiful district, young and old, those present here today, and those who have crossed over to the other world for their contribution towards the development and the district since its inception. As we already know, Riboy has great potential in the field of agriculture, horticulture, poultry, in livestock, farming, fisheries, tourism, sericulture, etc. And I am very pleased to tell you that the government is aggressively stressing on the potential areas of the development through various missions like sports and youth affairs, health and family welfare, PHE, PLUD, trade, industries, etc. And are some of the sectors that it has moved itself, how it grows and develops from time to time, which is for the beneficial of the district and the state as a whole. Today, we celebrate the Riboy Foundation Day with utmost serenity and commitment, because we know that struggle and sacrifices of our forefathers is praiseworthy. If it wasn't for their unity, struggle, and sacrifices, we would not have reached where we are today. With these few remarks, I would like to conclude my speech with a prayer for a better tomorrow. And may God continue to bless the Riboy district and its people. Wishing you all the best. Thank you. Metela Kublai. Check. Dr. Didi Lapang, he is the pillar of the Riboy district, and little that we know, he is a man who have started his life from rags to occupy the very highest position in the state. And may his journey be an inspiration to all of us, and from this celebration we convey our regards and best wishes to Mahe Didi Lapang, former Chief Minister of Meghalaya. Te parlok hakini ka por ka pementa ngin poi pat syakawai ka benta bat kata kalong bangin yo asngo ke jingkran ke balengkot na kini ki MDC ki badan ringkat bat ngi hakini ka por ka pementa te hakini ka por ka pementa klam da penslam ka por ngan khat shisundon ye iba JC Marngar ibolong MDC jong ka mauhati constituency ba in samphaban shni shakmat ban ai ki jingkran hapeng jongi. Happy Riboy Foundation Day, Yupi Baro. Ningkong ngamla klem depan pau, ye kejing sngongu bakrau yoblay. Kababut nang ta, ngamla klem da ai kublay kerpang, yo President
jong kari boy dorbar iba arbi shadab ibla invite ibla khot sobah bani don lang gani gisngi kuble shibun imama rangkan sai makado ibolong advisor jong kari boy dorbar ngai kuble gerpang gani gepor lingkot Yau MLA badon borom jongi ba meral bons im kejing don kejong i shisha kini kesngi kapan saat i kemen siam jongi bakalong kejing senga jengi i perlok MDC ba balajit rani biar don lang kini kesngi ngai kublai kirpangru kini kepor naga benta Deputy Commissioner jongi i additional Deputy Commissioner bat kum juru yau SP jongi bat kum juru yau District Sports Officer jonga district ka jongi. I would like to express my gratitude to the Deputy Commissioner and Superintendent of Police for your cooperation with the Riboy Dorbar. Thank you very much. Ngai kublai kerpang hakini kepor nak kementa iba bibi makdo bolong chairman jong kesenjuk kirang bak senong Riboy district bat gajing keren ke bas hotanat ke jong iba bipul. Thank you bolong president jong ke Riboy Youth Federation ngai kublai kerpang hakini kepor nak kementa iba plus im bolong additional SP bat vice president jong Kari Boy Dorbar, ai kublai ba dipshan datiang belong sekretari jong ke RBDSA, ba Pol, ba Daminot Seliang, i father Michael Makri, ba bat hok nong mali, ai kublai lese gidon girang ba shnong, kinong yalam hakirait ki jongi, bat ki hima, ai kublai kirpang ye kiseng bahalang kat ki bedon hakini kepor, ai i ba kidon hang ni. Ai kublai kerpang i kinong yalam niam ki jongi kat ki beidon bat ye phi baro ki long kemi long kpa bat ki perlok samla kat ki beila banyadon hagani kepo kalong shisha ka sngi ke kemen nam ta ka dong Riboy ke be ki jongi live house nam menshwa ngila yo ya ke Riboy district ke Bapura ngasngo kemen ba mangaru ubayeng hakini kepor bat mangi baro ki badon hakini kepor ngiyok ban celebrate namar badon uwei uriu kram kumala keren sakman ibadang dep ai ge jingkren ke jong i bat uta udai imahe doktor di lapang ngayeng mangaru hangni ku mangalong bat nganut banong badilang bajong i bat ke Riboy district ro kumnir kumakalong day lang bajong i. Ukna ab masi, ukun baduk, ulalong chief minister, bat ban ay hangi ya ke district ke Bapura. Hakum kini gisngi banom slam. Ngamla klem da penpau ke jing sngongo ya ki reurang ba. Ki badon ke benta ke bakrau ban yale ban yo ya ke district ke Bapura. Imama rangkan sai makdo ngatip pila traishitam ilalong UCM jong ke district council lag tu kopor but ilalong ru kum secretary jong ke demanding committee ilit ba jadi rembai former chief minister nangta ilit SR Moksha MLA jong ke Mauhati ibla glossing lengdo ikong SSM MDC lag tu kopor ibla khlatno bat klem da klet kerpang ru yo melong jong ke Riboy ke jongi iba Rolinson Shadab uba hadu menta mengi hakano ngono ke program ke bengingi don ngiyo bani rawai ke tu ke Riboy antam ke boong Riboy ritem ke ri jonga kedi ke por yangi kinong song jong ke tem Riboy bengin ken mau buram ikinong yalam jongi ki bala penlong yangi kini ke district kumni kumbakalong menta nganom keren shibun kini ke por ke ba mengi kum kinong song snong
jong ka them ri boy ke jongi kedi ka por ka bang sngo bon ong bakum unong yalam uberit ka bang khat nga werlang ye phi baro nadu kinong yalam niam ki para nong yalam ka san hima sima ki seng balang ki bai ki jongi ki seng long kemi ki seng samla ki nong yalam snong ki rat ki hima kedi ka por ka bangin ye teli kumala keran syakmat ngin bu ye ka politik sedin handrai ngin bu ye ka dong ri boy ke bai jongi hakmat ban ye trelang ngimla ban len ba ka dong ri boy ke jongi kedi ka ri ka tham ka bo bleu la kurku kurpang yengi ngasi ong ye kini ka wei ha bang keran ka tham ri boy kedi ka bo bleu la kurku na do ka jing sbo ucing patau ekam rajti thlubi bread pihak per lami patau bat na kani ka temri boy ubleu la sei shibun kinong elam niam kinong elam ka san pertai laingut ki chief minister ngidon ha ka temri boy ke jongi ngangai phikan mau ubleu la sei kinong elam bat gadi ka por bangin ken mau bat gadi ka por ru ka bangin ye teli ban sandur thamai ban penkelador ye kini ka temri boy ke be jongi ban ngakwa ban ong ye kini ka wei kumba umulung ong telingin yang ha ka wei ke kerteng ban kiu kerdan ru kham seneng hoin ilanang roy ndai gidon ru shibun gi jeng e ban nganut ru ban ong ba ka riboy menta ka don ru ha ka crisis lengba kini ka por nga shimi ka kabu ban keran syaka district administration kablay trelang ha kini kisngi bangi don kam ka jingi trelang lese ki officer ki bai ki jongi ki wan bat ki lej ka riboy dorbar bat ki nong song snong jong ka riboy ki tip nadu put usam ka jinglong jingman ki riti ki dustur ngidon kam ban ye trelang wat songi ai nga sosi badon ki por hagaba kamdon ke jingi sothu jengmot between the district administration and the citizen of Ribohoi district. It is high time to work together. It is high time to cooperate. The district administration, the officers, and the citizens of Ribohoi district. Kerika por yang i bangin teli to work together ban ye trelang naga banta kalawai kapateng ke jongi banam slam sisisen pan nga ai khublei ye pi baro ke Ribohoi de ke basuk ke bakeman yengi lai pau teli gisnam ngila yaj nginang yaj nang ne syakmat da ke jingi trelang bat nakaliang ke jonga sisin nga ai ke buram ye ke Ribohoi darbar bat kumbang ilayo ke jing hikai no kupa ujongi jong ka Ribohoi imahe doktor di lapang dei me i bathap ingi ke mensim bangin i ye ke Ribohoi ke badladang ibun kam kat no ru ngim dei ban mes ya keno ke program hapo Ribohoi namar banang ni ngisan ngilong kumni tongi nang ye trelang nang ni syakmat imslam ke Ribohoi ke bai ke jongi bat ngi kirman banang ne na ka dong Ribohoi ke jongi inang sei susu kinong yalam nang ne syakmat ban trei hakani ke tham Ribohoi ke bi ke jongi sisi sen pat ai kublei ye pi baro to blei unkurku ikinong yalam ki jongi ki belum ki kpa ke jongi ki bedang don hadu menta ki ban yalam ye ke Ribohoi district ke jongi bat mangiru nakaliang ke jongaru kumnong mi khmat ubaret nga ai ke jingkular ban ye trelang hakano ke benta ke pamapi pidan banya kitlam ya ke lengkor nak benta ke dong bat ke thanyi barok kawai kublai shibun kublai syahjarngo imslam ke Ribohoi district kublai kublai shibun ba Charles nak benta gitu ki kentin sebai ki kentin rupa ki jong pi ba Charles
ilong uhanman jongi ki khun samla jong ka them ribhoi bat bunsien bang yo ban yashongkai ban kren bat i jukren barabor tang na ka benta usenyang ubangi ngila ban le na ka benta ban wanra ya ka jingkela ha ka them ribhoi ke bi ki jongi ni ai khublei phi ba Charles na ka benta ka ne ka por ka ba phi phila penlat ban dan ringkat bat ni ai ro ka jing khublei ket bok ket yang ba pinang yo ka met ka bashat bakhlan bau blei undang kentir yo phi na ka wei ka por shaka wei pat te parlok akhir ka por ba menta ngan khot I ba bante lang rani MDC jong ka nongpo constituency ben subhaban wan shishakmat ban ai ka jingkren shikentin arkentin pading jongi balaje rani sorry Kano pai singi ka ba kemen yang ilang baro akan ka janmit ban kan mau ya kan ka singi ka ba kraw jong ka jinya lenti jong ka Ribhoi district ka bi ki jongi I pen pau ka jing khublei ka ba karpang nakaliang ka jonga ya ka Ribhoi dorbar ka bala kan mau ya kan ka singi ban ya lum yalang ban wer ban khot yangi kum ki pai ba nong song shnong jong ka dong Ribhoi ka bi ki jongi ban ya ai min sim ban ya phliu jing mod kham tam ban don ka jingkut jing mod na ka benta ban kan tiu ka dong Ribhoi ka bi ki jongi kuble sibon ni ki nong yalam jong ka Ribhoi dorbar klem bajar karteng ki iwe pe iwe ni smo komen ni so sngan ru sibon na ka ne ka sngi ha ka jing dorangkat I ba meral bonds im MLA Badun Buram jong ka nongpo konstituensi ke jongi bolong ru co-chairman jong ka MIDC hapo ka circle jela perlok MDC jongi iba Charles Marngar bade ban ai ke jingkren ban kentu kan pham bat kumju ru ban ya wer ya khot naga banta bangin yo ya ka jinya trelang respected DC respected SP and officers of our districts. Thank you for your collaboration with Ribhoi Dorbar to remind us the 30 years journey of our district, the success of our districts, and to go ahead with the one mind to put up all the all-round success for the future of our districts. So thank you so much for your cooperation. Is ngoro ban ai khublei ka ni ka por ha ka jing don rangkat ki riu rang ba pau khmat jong ka Ribhoi district ki jongi kan thop na do ba ar kan sai makdo I ba long way ni ki riu rang ba u ba la ju trerat ba ki por ki ba menchua u ba long ru ak ju ko por kum u XCM XMDC jong ka dong ka thain ki jingi nang ni iba bipul renta thiang bolong ru presiden jong ka RBAF iba Bibi Makdo bolong chairman jong ka Ribhoi kirang ba snong senjuk kirang ba snong jong ka Ribhoi dorba jong ka Ribhoi district ki jongi kiwei ki riurang ba ki bedon lang ha ka por ngan namla banjar kerteng ye phile se kan bat sibon ka por ngapan pau ka jing song komen na ka singi ha ka bang yo ban don benta ha ka jing ya wer ya khot jong ka Ribhoi dorbar ban kan mau ya ka singi ya ka jingdap ka balai posnem jong ka Ribhoi district ka jungi kumju ru kolong shibenta ka bangi kan mau ya ka jingai lenti ka basan posnem jong ka jela ka bi ki jongi ha ka jingai lenti ka jongka ba kumju ru ngitip ba kari India ka bi ki jongi kan sarakhe ya ka jingdap ka ba nyo pusan snem jong ka jing lai lut jong kari India ka bi ki jongi ngi nang yai rakhe ki department ki bapher ki yai rakhe na ga banta ban kan mau ya ka jingai lenti jong ka ri India ka bi ki jongi bat ngiru ha ka sngi ngiyo i ka lat ban kan mau ya ka jingai lenti jong ka Ribhoi district ka bi ki jongi lengkot ka por ana kaliang ka jonga ngas ngau ban kan mau burom ya ki longshwa ki jongi ki dang don ki badang im hadok kini ki sngi ba menta ki don ki balalek no na khmat ki jongi ki balong ki riu pho sniu naga banta ka ne ka dong Ribhoi ka bi ki jongi
kabalarangin kan mau hakipor wadang hakipor binang kena ru ngidang yui kai Keribohoi district hakupor but ngi sngokemen ngi da sngongu ru ya ki nong yalam ki jongi ki badon ya gane gajing pho sniu naga benta ki pajba jong kadong Ribohoi bangin ya rangkat kerdan bat ki weipat ki balayat sakhmat ki jongi ngi sngo burom ki namar kata kadau namar ki umsep namar ki jingmut ki jing perkhat ki bamaki ki don naga benta ban kentiu yangi ki khun ki khti jong kadong Ribohoi ka bai ke jongi ngi sngo ban ong khublei shibun ya ki mati ya ki sinjam ya ki jingmut ki jing perkhat ka ba phiradon naga benta ka Ribohoi district ka bai ki jongi kade ka poru ya ka ba ngin ai khublei lane ban ai ka jing songu ya ki officer sarkar ki bala train nadu ka basdang jong ka Ribohoi district ki jongi nadu ki DC ki SP bat ki wei ki officer ki staff ki badon hapo ka Ribohoi district ki jongi dei lang ba ka jingnya don bentalang ki jongki ka jing sim khialang ki jongki ba ka Ribohoi district ka jongi kanang kiu na ka wei kapor sa ka wei pat kapor nama kata ngasngoban ai ka jing khublei na ka banta ka jongki ru kumju hoi ka Ribohoi district ki jongi kalanang yai kalanang kiu kalanang roy na ka wei kapor sa ka wei pat kapor henrei kadang don ki kam ki babon ba ki bakum ke district ngidang hap ban simkhia ya kaban yarap naga benta ban kentiu ya kadong Ribohoi ka bai ki jongi mensyua ka por ka bang impat yo ka Ribohoi district kalong sisya ka jinge ka bakrau naga benta ki pajba jong ka Ribohoi district ki snong se kinong kendong bakin la ban pendep ki kam ki babon ki baide bat ki kam hapok ki office sarkar ngi hap ban be nang ne selu selong andrei mentah haka bang ilayo ka Ribohoi district kalapan suk shibun bat kumjuru kambiang tangkumta ngiyi ban pensuk yu pajba kadon kam baki office sarkar kinjan cho pajba kidang don ki kam ki badang sateng ki banakaliang jong ka Ribohoi dorbar kadang persyang ban ya buddin rangkat kumju bat mangi kinong mi khmat ru haka bangin nang la banang penkha ya ka civil sub division ki bangi ju angnut naga benta kadong western Ribohoi ki jongi ngi kermen bahapo ka jingelam jong ka Ribohoi dorbar kini ki jang angnut jong ki pajba jong kadong Ribohoi jongi kan urlong haki singi banwan ngi pek ki jing nang bon jong ki snong ki jing nang bon jong ki pajba nong song snong ki jongi ngilanang don kamru banang penmi susu ya ki CNRD block hapo jong kadong Ribohoi ki jongi khamtam ya ka umling CNRD block kabala he la banong hapo ka Ribohoi district ki jongi kabala he hadu kata-kata kalong ka jing sitom ka bakrau naga benta ki pajba nong song snong ki jongi bakin la ban pendep ki kam ki babon hapo jong ka CNRD block ki jongi hamling namar ka jing jengai jong ki lenti ki sengkin namar kata kum ki nong mi khmat kum ki nong yalam ki bapher ki badon hapo jong ka dong Ribohoi ki jongi tong ini sim ya ka jingmut ya ka ju ka sur ya ka bangin la ban wanra ya ki kampen roy hapo jong ka dong Ribohoi ki jongi ban nang pensuk ya ki pajba nong song snong ki jongi ngas ngawru ban ai khublei ka ni ka por naga benta ki samla ki jongi ki bujuan ra ya ka nam ka burom bat menta ka sngi ru ngiyo i hapo jong ka program ban facilitate lane ban penkup burom ya ki ya ka ni ka Meghalaya game ka baladep ka ba nakaliang jong ka Ribohoi district ka Ribohoi sport association kawan balai ha ka jingyo ai ka nam ha ka ban ra ai ka nam bat ka burom jong ka Ribohoi district ki jongi ka jing simbenta ka jong phi ka long sibenta ban kentiu ya ka Ribohoi district ki jongi nama kata ngasngo ban ong khublei sibon ya phi kum ki samla ki badang khi dangsan ki balong ka lawai jong ka dong ka jongi ba phen nang simkhia ba phen nang don ya ka mensim jong ka jingkut jingmut ha ka ba phen nom pen le na ya ka sap ka ba ublei ula ai ha phi nginang ye kiu sakhmat ha ka ba ngin don ya ka jingkut jingmut halade marwei ngi khmi len tiru ba ki Ribohoi district ka jongi kanang kiu na kawei ka por sa kawei pat ka por da ka jing tibriu ka jing tiblei da ka ba nginla banwanra ya ka namba ka burom bat kumju ru banang kentiu ya la ka jong ka dong ba ka thain ki jongi ngas ngo ban ai khublei ya phiru ha ka ni ka por ya baro ki ba ya poilang ha ka ni ka sngi
ki ban ya simbentalang bat ngi kan ka singi ban kenmau ya kan ka singi dong ini kut jingmut lang ya ka bangin kentiu ya ka Ribhoi district ki jongi laha ino ibenta ka bangi ngi don ngine siem ni ka jingkit kli na ka benta ban kentiu ya ka dong baka thain ki jongi te ka por ngam don sibun ki kentien ban keren tang ki jingken tukan pham bani ai men sim lang yengi ka ka singi ban kenmau ya ka singi ka bakrau jong ka Ribhoi district ki jongi te khuble sibun khuble si hajar ngo check Kublai Shibun ba Balajet Rani yaki ke jingkren ke jongpi ke long ke jingkren ke badon jingmut bat ke bakrau hadu kata-kata ni ai kublai ba pindang yo ai kemat ke basyat bakhlan bat kham tam ni kimi lenti ba usinyang ba ubenhei ba pipin peno na ka benta ka constituency ken long ke jingker khu na ka benta upat ba jong ka constituency bat jong ka Ribhoi hi bro ka wei bat ngaso benong ba kapor kadawa yangi kapateng kabementa bangin i ya kikam bat ki mati ki babha khnang bakalawe ka bansawan kin yo banya thu khana banya lap banya wer pateng la pateng ya kikam bat ya usenyang ubangin temot na ka benta ka jongki. They say humanity is not lost. It lives on in the deeds of selfless people who toils day and night to make this world a better place for everyone. We are indeed proud to have such people in our midst, people who have contributed a lot to the society. As a token of good gesture and appreciation, we will distribute token of award to them. Ngan puli ki kerteng jong kini ki porlok ki jongi ki penyo pedang kini ki jingai ngobha kena ka step bat kat bangadang puli ke kerteng ke jongki ngobha ban kirpat eki pakin sobha ban wan yang shani shakmat bat kita kilong i mardondor silyang nakli umtro lili thank you na rangman julisha inghi na paham dumu median thank you na nong birtham la kirpat ikini ki sawet ki kerteng ki bangaladep ban penpuli kin sobha ban wan shani shakmat kinong mi khmat na ka nang te yaka lawai vo na mauling khong kinong mi khmat na po thamei bayar CLF jong ko umsning cluster bat ka yasno khtilang vo na mau pro ki idarihun pengrop na saat red riti lendo na rangmen wanda yaine SM na umso panan bat imaja sentham na umsaw nong pri. Well, ladies and gentlemen, at the outset, we will distribute award to the following recipient who have contributed immensely for the betterment of our society. And to do the honor, may I invite our Deputy Commissioner, Shri Arpit Upadhyaya, IAS, to kindly give away the award to the following recipient. Please, sir. Te parlok akan ke por ngin sam kini ki khusnam kini ki parlok ki jongi ki balala ban le bha ban ai ki jing shakri kum ki asha ki snong bat ki dong ki paper hakani ke por nga kerpat kini ki nongshim ki award bakin subhaban yang ka benta ka bah pedeng jong kani ka rinsan ngan khot ye imar dondor silyang na kli umtro village. Mentang an khot ya lili thank you na rangmen. Ngan khot i Julisha inghi na paham dumu. Ngan khot i median thank you na nong birthem. Ngan khot ya inang te ya ka lawe i nong mi khmat na po nang te ya ka lawe vo na maulung khong.
i chairman lani secretary jong ka thame bayar CLF but i secretary lani i president jong ka yasno ktilang VO na Mau Pro village kani kapor kerpat ikiniki parlok ki jongi kin subhaban one shnisha po please stay back sir ngan khot ikiniki parlok ki jongi bikin subhaban one shnisha khmat dari hun pengrop na saat red ritu lingdo na rangmen wanda yaini SM na umso panan majas sentham na umsaw nongbri i president dan secretary jong ka maulong nong tulu village saw nong bri bat ka kon kin subhaban shini shikmat te porlok akin ka por ngin sami ni ki award shikini ki porlok ki jongi ki blala ban ayo sinyang na ka benta ban train na ka benta ka jing bha jong ki emlang salang kum ki agan wadi akin ka por ngan khot ya dari hun pengrop na saat red ngan khot ye ritu lingdo na porang man kini ki kerteng ki bangla pulie kin subhawan shni shikmat ritu lingdo na rangman wanda yaini SM na umso panan majas sentham na saw nong bri wanda yaini SM na umso panan lada pidan hangni subhanwan shni shikmat ngan khot i majas sentham na saw nong bri mentangan khot i president and secretary jongka maulong nong tulu village IVCS ben subhanwan shni shikmat secretary lani president jongka maulong nong tulu IVCS president lani secretary jongka saw nong bri IVCS but i president and secretary jongka kon IVCS ngan khot ye secretary lani rangba asnong jongka yamkhon village but ye meidu thank you be in subhawan shini shikmat hakani kapor ngan khot ye rangba asnong lani secretary snong jongka snong yamkhon be in subhawan shini shikmat banwan shim ye ka award kum ka snong ka bakrut tam hapo ka Ribhoi district hakani kapor ngan khot ye meidu thank you i try dukan jong ka dukan sha ka badan hang tai halat san mekhel ka bolong ka wei na ki dukan sha ki balala banbat ye ka jingkhot ke jingsuba ngi khmilenti baki usinyang jong kini ki rangba asakhmat kin longru ka nuksa na ka benta jong i wei pai wei haki pateng ki banwan lasngu tho bakini kirangba kim don drinkat batni tekene kapor ngakirpat iba ya iba arbi shadab ba in subha
Panwan Shanish Khmat Namar ba kini ki I rangba ken la bandon dekat bangi. So the following recipient could not be with us here. So for the rest of the awardee, we will continue in a while. Thank you very much, sir. This afternoon, we are very fortunate to have in our midst the Superintendent of Police, Shri Giri Prasad IPS. So I will now invite him to kindly come forward and address the gathering. Please, sir. Oh, award this one. Yeah. Award, no? No, speech. Speech, no? Speech. Award or speech? Speech. Huh. So go ahead. Yeah. So very good afternoon to one and all present here. So in fact, it's a great honor for me to be present here as a part of the 30th Foundation Day of Riboy District. In fact, I'm very honored to be a part of this Darbar, which is one of the most energetic ones. And also, I also thank Ba Shadab for inviting me to be a part of this esteemed program. And I would also thank our Honorable MLA, Nongpo, our Deputy Commissioner, sir, as well as our Honorable MDCs and all other dignitaries present in the function. So first of all, I would like to appreciate that I worked in many parts of Meghalaya, even before. So in Sora, in different districts. So but what I found after coming to Riboy is that Riboy is one of the very vibrant districts in the state of Meghalaya. I can see the people are very entrepreneurial, are very talented, also that they are achieving in different ranges, in different careers and in different fields. Also, one good coincidence is that I would like to tell that one of our Riboy district police personnel has brought laurels to the state of Meghalaya. Yesterday, he has won a silver medal in National Arm Wrestling Championship. So I would like to announce it, and I think it's a mere coincidence. And he will be representing India internationally in the Turkey world level arm level championship. So I am very honored to announce you that. And in fact, it's not the only one, and there are many such talented officers. I would like to also thank Ba Bobby, his very, very proactive measures in the field of sports, which has brought laurels to the district. So I also like to thank our previous leaders who has contributed to the development of Riboy. And also, I would like to assure that the district police will always be with the Darbar in all the issues of importance. And on this prestigious day, I would like to also help and seek the cooperation from different organizations as well as from the Darbar on two important issues of road accidents and drugs. So I definitely feel that Vashadab, your cooperation will be there, because we have to eradicate this menace of drugs as soon as possible. And the district police as well as the district administration will always be there with the Darbar in these important social ills which are actually spoiling the society and the lives of young youth. And also, in future, our district police along with the Darbar, we like to organize many sports and games so that the coordination between police as well as with the citizens get improved, and so that we can work together for overall development of the district. Thank you so much. Kublai Shibun, Mithila, Jayant. Thank you very much, sir, for sharing with us your words of encouragement and inspiration. And as citizen of the district, we are very lucky enough to have such young and dynamic officers serving in the district. So we wish you strength and good health as you continue to serve the people of the district, and we really understand you are the main person to handle the law and order situation in the district. Thank you, sir. Once again, we really appreciate your presence with us. Well, ladies and gentlemen, we are very fortunate at the moment to have in our midst our Deputy Commissioner, Shri Arpit Upadhyaya, IAS.
So I will now invite our DC sir to kindly address the gathering. Please, sir. The Honorable MLA Nongpo, sir, respected MDCs, the Superintendent of Police, Shri Giri Prasad, and various esteemed members. First of all, I would like to congratulate everyone on this joyous occasion of 30 years of Ribhoi district, and on this day, 4th June 1992, when the Ribhoi district was formed, and I would like to express my extreme honor, my profound gratitude that I have been given this opportunity to address the whole district on the occasion of 30th year of Ribhoi district. So when we were planning to organize this thing, Ba Shadab, the president of Ribhoi Darbar, he came to me and he was very proactive, and he said that, sir, we want to organize this event, and for past 2-3 years because of the pandemic we have not been able to celebrate, and from that moment itself I would like I was so delighted that I've been given this opportunity. Thank you Ba Shadab and Ribhoi Darbar that we are celebrating the 30th foundation day of Ribhoi. During the pandemic, it has been a very challenging period for the whole of humanity, the state of Meghalaya, and more so for the district Ribhoi, for being the entry point of the Shillong and East Khas Hills and the rest of the Meghalaya. And the district administration, with active participation and cooperation from the various Darbar Shnongs, from the Rangba Shnong and the members of community, we have been able to fight the pandemic. And now that we are here today, I would like to express our profound thankful. I am very thankful that we have been able to come up with the pandemic. So for the Ribhoi district, I have been here as during my training also for 4-5 months, and I realized that Ribhoi is the agricultural bowl of the Meghalaya. And as and when I am spending more time here, I have realized that it is not just the agriculture. There are so many important things that Ribhoi is excelling. As like Bobby, our sports officer, he informed that Ribhoi was the best district when it comes to sports facilities and the sports persons. Being an aspirational district in the past 2-3 years, we have been able to make tremendous improvements when it comes to health infrastructure, the education facilities, and the farmer linkages. The recent scheme by the Chief Minister of Meghalaya of forming various producer groups and providing incentives to each and individual farmer under the various producer groups. This shows the importance of the farmers in our society. And now that we are in developing so many proposals, we are in the pipeline, we are finalizing also, which pertains to the food processing, the processing of pineapples to increase the livelihood and the income of farmers. Along with these, for the past some time, when we come to any government scheme, we have been focusing on the linkages through SHGs to unite, to come to form as a grassroots foundation for all the activities, not just for the economic upliftment, but for the social change and the behavioral change. And for that, I would like to tell everyone that Ribhoi is performing very well as compared to other districts, and that we are almost about to reach the saturation when it comes to connecting each and every household, all the women under some SHGs under the village
organizations. Recently, when we have visits from the union ministers for the review of Aspirational District Program, they have praised the efforts by the government of Meghalaya and how our SHGs are functioning, how they are developing, and how they are becoming a model for the rest of the states to follow. All these factors, they give me my heart a lot of joy and pride that I have support that the district administration is working so well with so many people who are so proactive, so entrepreneurial, and they have so many ideas that it gives me, sometimes it's challenging also that I have to fulfill so many aspirations and I have to do something, but with the active support from the government of Meghalaya, through Niti Aayog, from the government of India, I hope that we are able to take the districts to the highest possible levels and that it should become a model for the rest of the country to follow. So on this note, I would like to conclude my speech, and again I would like to thank Ribhoi Darbar and all the people of Ribhoi district. Very happy Ribhoi Foundation Day and my congratulations on this joyous occasion. Thank you so much. Thank you so much. Khoblai Shibun. Thank you very much, sir, for sharing with us your kind words of encouragement and inspiration. And as citizen of the district, we are lucky enough to have two young and dynamic officers, SP and DC. I am sure that with their commitment and dedication in the services, we will witness the growth and development in various fields. Thank you, sir, once again. Te porlok akan ikapuar pemerintah ngan khot yiki nongishim benta jongka cultural group jongka duya bakin sngobha banwan shni shikmat bakin ai kenika item ke jongki ngan khot yiki porlok ke jongi jongka duya cultural group bakin sngobha ban ai yaka item ke jongki kenika puar pemerintah. Ka Sngi Buram, Bakrau ya ka Ribhoi. A very happy Ribhoi Day for everyone present here, especially our Deputy Commissioner, SP, and all dignitaries present here. A very happy Ribhoi Day for all the people of Ribhoi. Nakaduya Cultural Group, Ngiwanra Hangi, Yaka Jingruai, Kentien Pira, Nakadonwood, Jong Wei Nakinong Yalam, Hala Ibor Ibarit, Ubaladon Benta, Banwanra Yaka Ribhoi District, Kata ide late Babu Marius Diliton Shadap ex-MDC Jongka Umroi constituency. Hangni Iwanra, Yaka Kentien Pira, Kabadami Nakadonwood Jongi, Yaki Kun Kensai Jongka Ribhoi. Kani ka item, ka cultural item Jongi, ka kerteng, ka Kukun Kensai ka Tem Ribhoi. Hangni Pinyo ya Veronica Yarisa Duya, kum inong syat pliang ibara ya kadak kashin jong ka jingsuk jingkemen jingdap jingbiang jong ka Ribhoi district jongi but ya karwai kasiaw kasur ka duitara ka jinglong sisur sidur jong kinong Ribhoi
hang ni pin yo i ye bat sheba happy wan hok luya iban tem ya kadui tara rengkat bat ni ki kemi ki ban riarwa ya kani ka jingrwa ka balatau da i ex MDC jong ka umroi konstitusi ibabu Marius Diliton Shadap. Kublai Shibun YP ki Parlok ke Jongi na ka kenhun ke Duya Cultural Group ki bala ai gitu ke Jingrwai ke Badon Hakai ki Kentin ki Bajeliu ki Kentin ki Badon Hakai ke Kubor na ka Benta Jongi iwe pe iwe ki Badon Hakai ka Por ka Bamenta ni ai ke Jing Kublai kit bok ke Yang YP ba Pindang la ban se ka sap ka bo bleu la ai pi haki sngi bat ki Por ki Bandang Wan Porlok hakan ka por bumenta ngimla khanda penpau ke jing snokman ka bakrau namar ngiyoi ya ka durkhmat jong UMLA jong ka nongpo constituency ba Meral Bonds em rengkat bat ngi ka por ka bumenta iba Meral Bonds em ilong
unong song snong jong ka them ribhoi ke beit ke jongi bat na kapor ngi yoi ki kam ki bakrau ki ba ilale om tang ha ka constituency ke ba i don Henry ki kam ki jongi ki por bat ki su thiet she ki wei ki jaka ha ka them ribhoi ke beit ke jongi ilong u henmen u samlarang ba jong ka them ribhoi ke beit ke jongi bat kumbangi tep bementa ulong u MLA jong ka nongpo constituency ngisngu thu ba ki kam ki ba i hapan pendat ki long ki ba khrau bat ki ba khia hadu kata Henry uni u samlarang ba wala penlat ya kapor benedon ringkat ban pensyet ban pensingan ya kene ka program ya kene ka jingrakhe ka jongi ha kene ka por ka bamenta so na ka benta kene ka por ka ba phipila penlat khublei shibun ya kene ka por ka bamenta ngan khot sindoni I be in subhan wan sni shikmat manai ka jingkran na pedeng jongi ya kene ka por Hagaban ng kong ngi penpau ka jing sungu ya blei ubala pelak yengi bangin yo banya kendu hakaneka lumpung kaba dan jingmut ban kan mau ya ka jing dap lai posnem jong ka Ribhoi district be ke jongi I chairman bapania ya kaneka program samla George Makri ki MDC ki Bedon Burom ki jongi ki Bedon Rengkat hang ni iba Charles Marngar bad iba Balajid Rani ki balala aban pelak ya kapor ban ya Don Rengkat iba Arbi Syadam presiden jong Ribhoi Dorbar iba RR Kensai Makedo advisor jong Ribhoi Dorbar ex-CEM ex-MDC jong KHADC I Ba Mar Tongper ADM Bedon Burom jongi Bedon Rengkat hang ni ki officer ki be ki jongi DC SP bat I DSO ba Nongbet ba Jaran napo di IPR ki riurang ba ki Bedon Rengkat iba BB Makedo presiden jong senjuk kerang ba Snong Ribhoi district iba Bipul thank you Beri Presiden Jongka Ribhoi Youth Federation Iba Plostar Sim Iba Dipson Rendetiang Ba Primus Lengdo Ba Pul Nongrum Ba Badhok Nongmali Ba Daminot Seliang Kiwi kiri orang ba Kiwi dan Rengkat Ba Ngi Hakene Kesengi Ngidap Daga Jing Sokemen Ke Bakrau ki nong mi khmat ki balawan ban mi khmat ya ki IBCS beper napo ka district ki village organization kini ki sports person ki ban shim ya ka award akan ni sengi ki ba represent ya ki discipline beper ki nong ya shim benta ki nong rawai ki nong shat ki asha ki angganwadi ki NGO beper ki badan lembat ki perlok napo ki printed bat ki electronic media ngi dap dak jing so kemen ha ka ski bania don rengkat ha ka ni ka jing kan mau I ya ka jing dap laipo snem ya uni u mau mer uba laipo ha ka jing ya lenti jong Ribhoi district ngimla klem dak kan mau ya ki nong yalam ki bala pelut ya ka por naga benta kumno ban penlong ya ke Ribhoi district kumni kumbakalong menne haga jingkren ke jong I mahe Dr. Didi Lapang haga greetings ke jong I ka bangiyo ban page langba ka social media kanno ka pen melung gi men sim gi jong I bani I ba une uri urang ba ubladon ke benta ka bakrau udang don ban ngi hadu menta ban ai men sim ban yalam lenti ban betin lenti yang I kilong menta bat kalong I ke ka basong tenat ban I ba Hakarta kabala palat khandai pho idang don ka men sim ban tre
nagabanta ke distrik ke biit ke jungi. Baling ong ye kene ha kapor ka bangiyo e kalat ban ye kenduk bat i la ka de hayeng la ne ha kano kano ke jaka. Habayo ban ye keren bat i ngi i ye ka ben simtre ke jungi. Ka ba im ju shong than ban ai men sim ban pen kan mau ya ki kam ba pher ki bagi dei ban le nang ne sakmat kham tam kum ki nong mi khmat ki ba thmai na ka liang ga jonga dang su simti kan ni de tem ka ban kong kum nong mi khmat kalong sisa ka jing ai men sim ban ye kendu ki ba kum ki ne ki ru rang ba na ka banta ban trei apo ki mlang ka salang ngimla ban klet ye ki nong yalam kum i late Father Silvanus ngi leng do i late mesti jadi rembai iba arangkan sai makedo ibadang don bat ngi menta lembat kiwi ki orang ba ki baladon ga benta ga bakrau ban penlong ya kaneka jingyo ya gribhoi district ka bi haga sauterik ujun khat khandai spa khandai puar bat kum ga district gilayan hakini gilai phau teli gisnem kiladon shibun ki benta ki bakum ki pai ba nong song snong gi sarong yele de bangi de ki nong song snong jong garib hoi district kiran shibun ki benta ki bangi sarong kala bande ya kijing penmi ia ki nong yalam hagi kam bapher ka bakentup ya ki kam balang ka bakentup ya ki kam san perthei ka bakentup ya ka pule ka puthi ka bakentup ikam yele kai sports bat kiwi dewat lakataru kum kinong song snong ga sngo ba ngidang don shibun ki benta ki banginang hap bantre nang ne sakhaman ka jingyai lenti ka jungi kam kut tangkat ni lai posnem tehenre ka jingyai lenti ka jungi ka dangolong ka bajangai ban kentiu ka district hagi benta ke babun namar kata haga bakum kane ke por ke bangidon mentah kalong ke bakongsan hadu kata bakum kinong song snong hangne ki babun ki bayidon madagasngi ki dei ki kun samla ki represent kum ki sports person hagi disiplin bapher ngidon ki kena pule ngidon ki angganwadi ngidon ki asha ngidon ki rangba snong ngidon ki IBCS ki society bapher ngidon ki NGO bat kani keji kenduk lang gajungi kani kesngi kalong kabansa jing kan mau na kabanta kani kejing rakhe kani kesngi kari bhoi dorbar ha kejing lenti kejong kang gimla aban kelen ya ki matti ki bagela persang ban train adu kapor bangiyo ya ki administrative unit bangiyo ya kari bhoi civil subdivision bat hadu bandiyo ya ke district bat hadu mentaru kadang long ka body ka badang im ka badang yakun ya ki isu ki babun na ka banta kari bagajai pendri namar kata ngidon gadau ka bakrau ha ka ni kesgi ban ye lumlang ban ai khublei kerpang ye ki dong song snong jong ka them ri bhoi ka bi ki jonge kani ki kesgi ka bakerpang ban ka jingkeli menta kalong kapapen kan mau yang inang ne sakmat yagi kentien kiba umulung sosot ham mula de ban kren ki kentien kiba wong kmi samla hakmat jong phi ba phintip shano ban phai udon uklur balam lenti im ga kerteng sa kanam kum garibhoi district ngila jam lai posnem ngim aratin ban ong ba udon uklur balam lenti yengi bangin poi hakani kekerdan ka bangin long menta ka meni kum bangi long ka jingkeli menta ka long ya ginong song snong jong ka them ri boy ka e ka bangin le nang ni sakmat ka e ka bangin jubam iginong song snong da gri boy district keladap sau posnem bat san posnem bat kum ta ta ngi kwa apa ni i bangin kun samla gi bi gi jungi gi bodon hang ni mentangi don hau mau mer ubalai po ikwa abani im nangi poi hau mau mer ubosan po karibhoi district keladi ban kiu lai po sha henriu po sha bat sis pa sha gilai de bani i bakin don ki sports person gini benar benar ngi menta ki belanang kiu hakanam gaburam gilai de bani i ya ki
officer ki berper ki banbat hagi kerdan berper ngidei ban i kindon ki doktor ki engineer ki banbat hagi kerdan berper ngidei ban i ki IBCS ki asha ki Anganwadi ki nang kiu seprang sekmat bantri naga banta kalong brio ke man brio ke jongi kani ke digi jingkeli ke bangi hak ban keli yalade nang ni sekmat ngimdei ban kemi lenti ba ayu ba Riboy district kale yang ala ni yapi ngimdei ban kemi lenti ba ayu ba jelame khalia kale yang a yapi andre ngidei ban yat seprang ban ong ayu ngangan le naga banta Riboy district ayu ngangan le kup memeli jong nong po naga banta ka bhagamiat bobun balang kup seliang sem seliang jong Riboy district kata ga digijingkeli hadin san hadi habaladap san pus nem Riboy district kindon ginong panjubab keingi don banjubab kata kepo para nong song senong bai ki kun samla ki urang ba ki long kemi ki hep ki berit ki badan gane kepo kadai kepor ka bae abat ka bajuat ka bangiat kum ki nong song senong om tang Riboy hendai hagi wi ki benta jong ke jela ki digi juk jong ke jing ki jing jenjar ki babun ngiat ki jing persang jong ki nong song senong ki jing persang nakaliang joga sorkar jela ban penbit penbiang ndai gidang don sibun ki kam ki bangi hap ni trelang ka bokong san pranong song senong bai kalong kemensim ki jingi it ki jingi teli hap pedeng jongi shwa bagan poi hangta ngakwa aban keli sagawi ke jing keli hapi hangilang baro ka ka benta ka bokum kinong song snong ngidon banle hakini kisgi ki bamanta kadon ka wi ka formula ka bangi ji kren ha galong breu man breu jongi ka bangi ji kren na ka por sa ka por kata ka kentin kalong ban ken show baro ngikwa ban ken show lani haktin parang gi khot saving bangin save lani bangin kunai ban tengkai ban ken show ha gejeng im gejung kamde ong ken show gede bangi ken show ka pisa ka tengka ka spa ka pho lani ka pisa ka badon habang bangin ken show long bagi interest bat kamta ter ngamut ban ong bangin ken show ya gariti ke dustur bangin ken show ya ka ktin ka thlik bangin ken show ya ka riam ka bet bangin ken show ya jinglong babha ka bangi ngidon hakalong briu man briu ka jongi ka saving ka interest lani ha ka saving ka bank account ka jongi ka interest ka berit bah manta kadang mi kisngi kadang rit ka interest ndri ka jingken show jongi ya kalong briu man briu ka jingken show ka jongi ya ka riti ka dustur ka jingbat ka khendau ka siap ka riam ka bet ka ktin ka thlik ka interest jungka ka de ka ba ngimla ban tho hagi por ke banwan ka jingkeli kalong kan nonangi gi kloi ban ken show ban penne pensa ka riti dustur ka khendau ka siap ka ktien ka thlik ka bangi ngi kren harib hoi be jung ha ka jella ka jungi borok ka meni engi i gi jing shat ka jing roi ki perlok ki ba mi khmat ya ka Karbi Cultural Society jongka All Meghalaya Karbi Association itu jing shat pliang ne ki hep ke berit ki jing roi mene bangi layo ki jing penne pensa riti ki dustur ngidei ban safe ngidei ban tengkai ngidei ban ken show ya gitu ngidei ban ken show ya jing nang jing stan ki hep ki berit ki kun sama lagi badan ngin ken show ki sap ki phong lah gede ka spa hakas po ki jiglong ban sim bat kam ta ta namar kata ko kinong song snong kolong bokong san kinong panjubab lagi di simet haying hasem kindon ba ayu ngilale ngilaken show ne em ya kani ka ktin ka thlit ka akor ka burom ka jing tip briu tip ble ka sorkar pedeng longba ka jing itu longba ka kernit ka bahan riu bangidon ya ka district council ngidon ya ki hima ya ki raj ya ki rangba snong bat kum ta tetep kadi ka hok ka bangi kum ki nong song snong jong ka ne ka jela ka bi ka jungi ngiyo ka ne jing itu ka bakarpang ngim dei ban yele kai bat ka ne ka hok ka bangi ngilayo ngidei ban tengkai ngidei manang pen klan ye gidor bar snong gidor bar raj gidor bar hima kanang bang ne jing itu ka jungi kan long ka badon ka dor
Namar bangi iting bangi ismit bangi shifting hagajuk ke pabental lang ba kini ki an bat ki legislation beper ki baga sorkar pedeng ka persyang banwanra. Ki don sibun. Teng ngimla aban tip ngimla aban i. Dan regi don kini ki an. Kajing persyang ban pentlot bor ya ka district council. Kajing persyang banwanra ya kiwi ki an. Haka negeri. Kalong kapor ke bukum kinong song jong ka temri boy. Kalong kapor bukum kinong song jong ka jela jong ibarok kawe. Bangin iteli. Lembat ngi kinong mi khmat kin riu phungut kinong mi khmat. Ki emele hapok hing dorbar sawan. Na ka banta ban sna ya kini ki an beper kumno bangin ada. Ya ka kendo ka siap ka riti ka dustur. Ka ketin ka bangi keren ka kolsor ka bangi don rengkat bat ke district council. Namar kata kapor kalede bangin nom ya penlut kapor tang iki kam ki kam ki penbernya ya gejeng long gejeng im gejungi ke paman keski. Dai kalede kapor ka bukum kinong song nyilahap ban mi sakmat. Na ka benta bani sim benta hagi kam beper bani kentiu bani ai jengmut. Gijing ai jengmut ki bolong konstruktif. Kemdei gijing ai jengmut ki ban penpait penpra ya gejaj bendriu ke jungi. Kum ke jela ke jungi matangi dang i ha ke jai lenti. Kejing persyang ban penbe ya uput usam kalau ngabokong san hadu kata-kata. Karibhoi distrik jungi mentah hang ne ke di kawai ne ke distrik ki badon ke benta ke bakrau. Na ke benta kumno ban pej ban penbe ya uput usam apa ding ke jela Meghalaya bat ke jela Assam. Kidon shibun ki claim bat ki counter claim ngi i. Tendai ha kejing persyang kani gede kapor ka bakum kinong song ngi hap ban long ki ba fikir hado kata-kata. Kani gede kapor ka bakinong song ke district council ki hima ki raj ke sorkar jela ngi de menteri rengkat. Ngi lang bagi lat pathai kubor nagaliang jong sorkar jela lade ban sanya ke MOU. Hendai karai ka bakhadu gede ke parlemen. Ke ban sim ya karai bakum no kan long. Kadon kejing ut kejing nam nagi senong paper ke badon hapo ki bordar lagade sapo Bokhlapara lagade sapo Khanapara Pilangkata lagade sapo block 2 sa block 1 sa giwi ki benta. Kani gede kapor ka bangi hab ban ya teli ban ya ai jingmut hagar kom ka bade. Ban peni balaradon kejing bakalang di peni bagadon kejing bakalang ta ban penbej pat ya kakat bagapor kadang don. Rengkat hagejuk kapor kum ginong song jong Ribhoi district bangin sutu. Bau put usam ulong bah dan kam hadu kata-kata. Bat bangin ai gejing tre rengkat. Ni kum ginong mi khmat ke MLA ke MDC. Respektif ya ki political party beper ke bangi mi khmat. Ndai gejing khun ya uput usam ya gejing khun ya geri ke bajai bendriu ngidi belong kawai. Kawai gejing mut, kawai kesur ke di benmi. Dan mar katangi kentu banang ne sakmat kum kinong mi khmat ngi kwa bana kaliang jong ki paj baru ken ai gejing trilang ban pen i ya gejing duna lagi don hangno ki bag sorkar kala persyang ban penbej ha kapor ka babiang namar kata kum kinong song snong i gejaj bendriu jongi gelanang ya gejing khun ban yo ek ILP ya ki border ban yo khun ki ktin khasi bakan rung ha kernit ka papra kidi gimat ki bakongsan hadu kata-kata bakum kinong song snong ngidi ban ai ke jingi teli nang ne sakman kinong song bi jong ka temri boy ke jongi ngi kwa bangin don ke ne ke ban sim ke jingi teli bangin la ban penbej ke kam ke babul ki khun samla ki bi ki badon hang ne ki bade ki sports person ki bade ki ba pas ke jing pule ba pher ngaso ban kentu ka juk ka ba abat ka bajuan kijing kajing ya kajing bom yo kam yo jam ka unemployment ka di kawi ni ki issue ki ba hakmat ki bon ki kimi ki kpa ki bujuan ye kendo yengi kum kinong me khmat ban ye keren nagam ta ka ni ki issue ban yo kam yo jam ban yo kam sorkar ban pas MPSC ban pas DSC ban pas ki exam ba pher ban yo kam sorkar ngamut ban ong ba ngimde ban sim banta ngi dei ban sim banta nyai men sia mi kun sam lagi jongi ki ban apier ki exam ba pher tang bakam long ke besuk bangin sumudur tang nayeng bangin yo kam sorkar klem da pen sitom dalade ngi hap ban tri sitom kum ki kun samla ki bodon hang ne ki babun ki bodong don hapren ki jing pule
ki badang persang bani khuni ki exam teng pila du jingkermen persang gawe ki exam rum yo kam persang sakawi rum yo kam persang gawe rum pas bat kum ta ta ngim dei bandu jingkermen hak jing ai lenti ke jong pi ki kentin ki bakongsan jong u swami Vivekananda ki kentin ki bokren arise awake and do not stop until you achieve your goal wat nom sang thai kun samla ya chaprang sakman hadu be benda poi chau thong jong ga jing jom tenamar katai kun samla ke bi to nang ya you wish all the best nam tai jong pi ki badan hang ni nang trei ba ki jing pule ki jong pi nakapor sakapor ban compete ki exam ba pher wat nom man thai wat nom du jing kermen ke jaj bendriu ke badu jing kermen kalau ngejaj bendriu ke bayam ngim di bandu jing kermen gidi bania chaprang sakman so ban kentu ikun samla ban tre sitom ban le bah kano ko benta ka pi pidan ban ngi gidan sibun madai kun samla ge bala persang ban yeng halagi jong ki kejat ban yo jingerap kala abade na po industries kala abade na ka na po basin kala abade na kiwi department ban yo jing kersan ban yeng halagi jong ki kejat ka sarkar jela menta lengba ni ke skim fokus lengba ka prime ban kentiu ye kini ki basengkam lejong ban yeng halagi jong ki kejat kadi ka por bukum ki samla jong ka temri boy ngidi ban sim ka bu ye bukum kini ban apply ban tur sakmat ban le ekren naga ban tagi di jing don kam ban kersan hagi kam le jong ge pi persang ban yeng ka jing persang jong ka sarkar ban yarap ye kini ki producer group ki nong rep lengba ka jing rap hagi producer group ki don ki ba yo san pojar ki don ki yo silak ban kam ta ter ngi kentu ya ki seng nong rep ki ba pher ki badan hagi lengba ka ni ki jing rap jong ka sarkar ban persang ban sim kabu naga ban tagi jing mentoy jong pi jong ye lang baro kari boy distrik ka bi ki jongi hagi jing yai lenti ka balalai pho tli ki snem kumulong men ki ladon sibun ki kam ki baladep ban pun urlong kidang don sibun ki kam ki badang sateng hadu menta ka we ne ki mat ki banga ngajukran na kapor sa kapor ye ki perlok nong mi khamat kari boy distrik kadon san ki MLA san ki MDC balada san MLA san MDC ngi atli ka khnyu ka sekretariat kata ka de jing sisa tendre ka ba ka long ba da khnyu ta maroi ada more arngut tempat khnyu ka sekretariat ngi hang ni am da sngi na ki spongut ngi don laingut mo kinong mi khamat kidang perlok ngi ki bom som lala ban poi le se ki daw ki babun ning nagaliang ki jonga ju persang ban kren na ka por sa por teng gi don bun ki ong nga ba meral pi perta hari klau ki don bun ki ong nga ki ba criticize kam tam ka we ni ki man hagi ni ki sgi ki ba nga ju kren ba na ka benta ka medical college hari boy don ki ba ong ngai perlong ni khamat ki ong ba te phi wat haslong or ki pat don medical college kumno phi philik pan hari boy long himo kumta tong long margari boy district kadik aspirational district kari boy district kadai ka we na ki sispa khan nyau tali ki district hapo gari ki bala itu udah ka sarkar pedeng ganiti ayo dang share na usna harjar phuwei ka niti ayo kala sanction nyau pusan tali ki medical college hagi aspirational district ngadu usna harjar phu ngala persang benthok ya gani saka sarkar jela lembaga planning ban pha sha sarkar pedeng kadang sakut hangta kidon sibun kidaw ngam kwa aban bun kitin ya kata namar ba hawa ye keren ya gani kampung ong mene kolong beperta hari klau tang pra MLA sangut ngidon da ye keren ya gani ngasa marwe ban ye keren ya gani de ka sekretariat kampat khnyu ulang ngalik mangamarwe dalelik sesangut ke MDC te kala khnyu kan indawa kan ka hok te kat kum ki parameter ki badon hapo aspirational district ngidei hong ban yo ya ka medical college ai kampat don hasilong kampat don tura kam lili te tang bangi gidon hok te ban yo beli mlong saban pan de gri boy dorbar so ban kentu ka weni ki man ki bangin ya sakmat ka de kan na lor ba ka aspirational district gri boy ban kentiu ya ka pule ka puthi education ban kentiu ya ka health and sanitation ban kentiu ya ka agriculture bat kiwi katu kan ni gidon kini parameter hapo jong kan ni gidon hok banio gidon hok banio ya ka agriculture university hapo kerdam kulai gidon hok banio ikiwi
university. Bala nagari boy district kepada ke aspirational district ke babarok ngi Ukraine naga por sa kapor ngiyo kumju kumbiyo agwe ke district ta kamdon jingmut kin bang kirigat singi kum ke aspirational district. Tinamar kata ke kapor ke pengen hap paniat teli ke jingkentu naga liang jongai ke perlok MLA ki MDC om tang ikene kadi ditangkan nuksa kiran bersubun ki kam ba bipul menai la keren semangga government college badi bendon ha riboy ke government college ni sokemen baga model degree college apa tarkma kila sedang kadi ka inisiatif naga sorka ni sokemen bahang ne pamsim lala ban sedang ya ka iklavia model of residential school ke school nam tagilong yeng ke baduk ke schedule tribe kalong free education aduk kelas 8 aduk kelas 12 la sedang kat no la ban pendep ka kam kala kum bandru pon 90% ka kam la dep ni sokemen naga banta kini ki inisiatif ki belas sedang dei kedang don sibun kumbelek lam kemat menne ka jirang civil subdivision dangsa ki sin RD blok hapori boy ke barang dei ban create ki bathmai kedangsa kajing persang ban create ya ka office jong sprinting engineer jong ka PWD roads kadangsa kajing persang ban wara yo district malaria officer hapori boy kadangsa ka office ka Bapura kajing persang banyo ya ka office full fledged jong tourism hari boy kadang sa adu manta but kadang don sibun kini gi department kiba gidang hab bantrer kar namar banwara ya kajing sinsyar khamjan sopat ba ngide bandon kini ki infrastructure ka office sarkar ba pher haki jaka ki ba pher khamtam hagi jaka ki badang don kam ya ga development ladu ka kot ka khia ka umbam umdi bat kiwe ngi sokemen gidon ki asha ge bi gi jongi hangne ka riboy district ladang ini compare bat kiwe ki district ngi la kham kiu sakmat ha ka bade bat ka jing ngi la khamla ban control ya ka jing khlat jong gi khlung hapor bakha bat ge jing khlat jong gi long kemi kitin pareng ge khot ka IMR MMR ladang ini tho ya ka data ya ka district ke jongi ban compare bat kiwe ki district alis ngi khambyang ngai borom ya ke health department ngai borom miki asha gi jongi gi beran hangne ki batristom mit bat step bandrung haman lagi tliwing banio gi data gi record ban kentu gi longkemi khamtam gi ba armet ban khai gi khlung hai hospital banio gi jing sumar gi babyang ban ai gi immunization gi babyang gi khlung bat ban penduna ya gi jing khlatno jong ki khlung bat gi longkemi ha kapor bakha khlung magine gi case gi bun ba dangile segi gi district bangidon kalat bangi juyo ban visit ya kiwe ki district kum sopo Garo Hills ka IMR ba ka MMR rate kalong very high ka he ba ki bun ba kilong kemi ki baklat apor bakha kalong kadau kalong bagi sub center Kimbyang ki hospital Kimbyang ki segi jengai na ki snong ki thau umdan basneng bakentui ki banle segi jaka sumar naga banta jong kani bat ngi kenturu belung bagri boy dorbar ban ya buddin rekat-rekat bat ngi ki nong mi khmat naga banta ban pentikna bagi shop center ki PHC gi jongi kindon gi labor room gi babyang gi jaka pan kha khulung ki labor room ki jaka gi babyang ki facility gi de ban byang ki dawai gi de ban byang ka kot ka khia kolong ba kong san adu kata banga so ban kentu ya kinong yalam snong kinong yalam ra kumju ban ai gi jing tre rengkat hang ni hanong po ru benta dang ye kren ye civil hospital hang ni kadi ge jaka ga bakhamnya kalanang rit kinong pang kilanang bun na kapor sa kapor gasoban kentulem ya girib hoy dorbar ya ka right nong po ya ka ilaka nong po hang ni ban sobha na ka banta ban yarap lem ban penio ya ge jaka ka ba duna ya ka shipho hadu khatsan akar na ka banta ban snai ka health complex nga kanang don hagalenti ban wat mio jaka ban snai ka health complex semut ban ra ikini ge jaka sa jong ki doktor bet kinos ke badan shadin jong civil hospital bandara no shaway khnang baga tugu besedin nyo ban sna ya ka hospital ka bahe civil hospital ban sumar ginong pang ginong sitom magani gede ka hospital sarkar ki ying beduk kinomla aban le chek hospital private ka bil ka bahe ngi haban pen bahai ki hospital sarkar dengan so ban kentu hang ne ya ginong ilam seng bahalang ru ya rap lem ban penio kani ka funding gede ka look out jonga ka don galenti te henry bangi mio ya jaka ngajukren ni gidor bar snong tengkai se ya jaka ladang ikwa aban sina hospital di bendan ga jaka ladang ikwa aban sina ka police station ga di bendan ga jaka
Di bendan ba ai free of cost. Ladang ini sinai ke office jong sin RD block halono, di bendan ke jaka. Tadi ke be banganga kenduk mo siang na kapor sapor kum no khmat mju khamio e ke jaka. Tang supoi ban ong ya ke jaka, mdan jaka shu. Hap siu da kador ka badagi bunlak kalong ke be e sorkar ban ai. Tin nomor katang so ban kentu bakum no mengenang pen bahai ke facility ke umbam umdi ke kot ke khia kini di kongsan hadu kata-kata bat tongin nang ya chaprang chakmat ha ke jing ya lenti ke jongi kum kinong song snong apo ka them Riboy ka bi ke jongi tongin nang kiu chaprang chakmat kamen sim ke jingi i kamen sim ke jingi teli ha pedeng jongi bangin kiar na ke jing milin ke basnewi khun samla ki sports person ki bedon hang ne na ke jing di pun bo ah kumu drops ki jing di kiat ki jing bam duma ki jing bam khoini ki jing bam jarda ki ba pensnewi ka met ke jongi tongin kiar ki sports person ki badan hang ni ngikit bok yang yepi to nang kiu saprang chakmat philaju pendon burom ya Riboy ka bi ke jongi nadu ki snem ki ba menswa hadu ka por ka ba mentaru ka Riboy ka de ka bujuan chakmat ka sports ka RBDSA ka don ka benta ka ba krau ngikit bok yang ya ka RBDSA ya ka sports department ba bobi kum DSO jongi badang samla dang dang klan ba bobi all the best saya koordinat bahabat ki sports club repair kemudian ban kentiu ya ki kun samla ki jungi ban hikai ya ki grassroots training ki heb ki berit ka under 12 mane nang yo mane keren badi kemudian ban kampen bun susu ya ki grassroots training program ki bahapok kat arsnem ban sei ki sap ki phong ban lekai football ki kena samla ki kun ki heb ki berit ki jungi batung nang ya chaprang chakmat kum ginok song snong nganum sim sibun kapor ki kit bokir yang ya ki IBCS ki VO ki Asha ki Anganwadi ki sports person ki ban pendon burom kumba pilaju pendon burom ya Riboy to nang ya chaprang chakmat hagi por ke ban wandru ki seng bahlang ki don ke benta ka bakrau ban tre na ka benta ki imlang ka salang ki seng bahlang ki ki wei na ki ban check ya ki jing duna ka sorkar ki jing duna ki departemen ngisau kemen ki don cibun ki seng bahlang ki bolong konstruktif ka kom tre ngisau kemen cibun ya kene ban i barobor ladang idon kino ki isu ke bangilam tongin pen i ha kalenti ka badai ngim dei ban long su criticize lap ya ka bahar criticize lap ya ka ba snew criticize ndengi dei ban long konstruktif mo ngi dei ban ai jing mut nakam ta ka bahar ya ka Riboy Dorbar ya ka district administration ya ngi kinong mikmat ngilong ge bakloi ban ditri rengkat bat phi hagi por ke banwan ngi ngi scam baune umau mer ubalai pho bang ye kendo mata ka sengi kan long ka jing kemen bat kan long kadak benang kiu saprang sakmat naga benta kumno benang la ban pendon burom ya kene ke district ya kene ke jaj pendriu ke bi ke jongi de kuble sibun kuble sijarngo ya Riboy Dorbar sacisin kini genong elam ki barang ba to nang ya saprang sakmat menne presiden ya laong bahag jeng dap san pos nem jong Riboy lese mdon syu pi ong ma tendengi wish all the best ba pindang don haga golden jubilee ru pindang don ba bris dang don ba kersai dang don ba plus dang don mo kidang bun ki rumah tong dang don im slam song pra song sang pi kinong yalam ki bala yadon pila yalam yangi bat dang yi bitin nanti yang ngiru ngilang long ki ba thmai mo kong ngilang mi khmat ki dang sibun ki jing duna ngidon kam ke guidance ki jing pen i ki jong pi ki jing yalam lenti ki jong pi kini ki officer ki bi ki jong yi badon hang ba amar tong per we ni ki ADM iba long dynamic iba long approachable kuble sibun ba amar inisiatif ke jong pi ke jing persang ke jong pi ban sakri ke Riboy uble don rangkat bat pi pinang yo kamet ke bakot ke bakhya abad iba long iba yarap hadu kata-kata ngikum ke Riboy ngidon bok bangi yo ki officer ki bala ban tre namar ba claim ki officer ngimla ban tre ke la ban dei na po district administration ke dei na PUD na PHE ka health ka education ka agriculture kino kinoru tongin ai ke jing trelang na ke por sa ke por kuble sibun kuble sijarngo uble don rangkat bat pi banginang ya saprang sakmat kum ka Riboy ritem ka ba ik ke jongi bakanang la ban kiu saprang sakmat bat baki kentin ke ba umulung Rolinson Shadap mo kudu jing ruai ba baro ngi sibit ngin sarwai mo Riboy ritem gari jonga lumlang gi kun jong pha telingin yang ngawe ke kerteng ban kiu kerdan ro kham saneng kuble sijarngo kuble kuble shibun ya ba meral bon ya ke jingkren ke jongpi pilawan ra pedeng jongi ya shibun ki sembo perkhat ki badon ke jingmut ki bapenskon ya ke perkhat ke perdan jongi wei ki basha skor ya ke jingkren ke jongpi bat haba ngasngam
bat ngapenlet jingbot ya ke jingkren ke jongpi kadon tangkawi ke kentien ke bapalang ke jingbot ke jing perkhat ke jonga bat katakalong ba iba meralbon ilong uriu yo i jingai habang asyong kani ke jaka ke banga don menta ngapet ya kini ke bana ke badan khmat jongi ngapet iki kentin pira ki badan hakate ke benda ke belatho ke ribhoi dorbar haka benta ka bhatra ye ke kentin pira ke bong telingin yang ngakwa ban boy kini ke jengkli ke muwei ni ki samla jong ka them ribhoi hatongi don am ya ke jinge teli pedeng jongi parlok akan ka por ka pementa na ki shipongwat ki nong mi khmat ki ba ni kum ki patba ngila jet na ka benta bakin train na ka benta ka bha ka miat jong ka them ka beet ke jongi ringkat bat ngi don laingot ngakwa ban bo ke jingkeli na pedeng jong phi ki parlok samla hato kala byang mo tang kini ki laingot hato kamla dei ke poringi bangin sei shu shu ki samla jong ka them bat ka than ri bhoi ke jongi ki ban yaket ki ban ya ba namar ngi sngo tho ha badon ki nongmi khmat ki ban train na ka benta uduk usok rangli ujuki ka don ka jingkela ha ki benta ki bapher la ka long ha ka khai ka pateng ka puli ka puthi bat ka senshar ka khadar te parlok hakan ka por bamenta sa shisien nga sompan ai khublei ba meral buto ublei ka jingsok na IP ka mat ka bashat ka bakhlan bat khamtam ka jingstad ka jingshemphang ba phindang la ban shakri ki pat ba ha ka constituency ka bpidon bat kumjuro ha ka district hi boro ka way hakani ka por ka bamenta ngasngutho bangilayat khamtam me ka por ka bangingla bo nginya poison don shikawai pat ka benta ba katakalong bangin saming niki khusnam shikiniki porlok samla jong ka themri boy ga jongi ki blala ban wanra ya ka buram hakani ka Meghalaya Games ka padang sudap panlongshan hanong ba shilong ngan puli ki kerteng jong niki porlok samla batkat bangadang puli ki kerteng ga jongki ngekerpat eki bakin sobha ban wan shini shikmat bat ladalong ka bala ki sobha ban kham wan kam kloy khnang bakan nom shim palat yakapor ban pins kam linkoy nevidisha kohil kapur dapishisha jamu salomiki soton mebalari shisha melipat kro rosa maslai streamlet taro shidalin rongpi joyful narlong rinalis engti skemlang suba Ronas Taro, Fleming Sokhwai, Andrisha Klen, Duralin Ranghi, Ritiana Hanse, Sildares Makri, Sinabi Sinkli, Barisha Khamdet, Wilka Rongpi, Pilo Ronghang, Hunlang Kongor, Jinal Klen, Modingstar Nongpo, Drowal Sokhwai, Raju Bongrong. Yakini ki arpo art ngot ki samla ki bangla puli ke kerteng ke jongki kin sobha berwan shini shikman. Ban nakabenta ban IT kini khusnam shakini ki parlok samla ki jongi ngasngobha ban kerpat yei ba balajet rani MDC jong kanong po constituency bain ngobha ban yarap ban penai yakini ki jingai ngobha ki jongi shakini ki khun samla ha ka jingile kai archery kidon arngot ki balayo ya ka gold medal bat kita kilong u ban pens kam lingkhoi but Navi Disha Kohil Kapoor. Gidon langut ki belayo ya ka bronze medal but kita kilong idapi shisha jamu. Salomiki Soton but meba lari shisha lekir pad ini samla bainon sini shikmat haka atletik ngidon
kendaingut ki pelawan rai kia gold medals bat kita kilong melibat kro Rosa Maslai Streamlet Taro Shidalin Rongpi Dangpen Kre Joyful Narlong Dangpen Kre Rinalis Engti Rinalis Engti Skemlang Suba Ronas Taro But I Fleming So Khwai Kini pot kilong ki nong shimbenta hakani ka disiplin ki belawan ra ki belayo ya ka silver medals but kita kilong I Andrisha Klen ki bahayeng lani ki parlok jong I Andrisha Klen kin subhabani rap ban pensyem Doralin Ranghe Ritiana Hanse Sildaris Makri Senabi Sengkli Barisha Khamden Wilka Rongpe Pilo Ronghang kini ki athletes ki ba yo ya ke bronze medal ha ka Meghalaya Games ka barang sudah benong shen hanong ba Shillong Pilo Ronghang Hunlang Kongor I Pilo ila depan yo ngan khot I Hunlang Kongor ki parlok lani ki bahayeng subhaban pensyem Jinal Klen Moding Star Nongpo Joel Sokhwai but I Raju Bongrong Kublai Shibuansa ni ai kublai yakini paro ki pelayo pedang ki award akan ke por pemerintah bab to pindang yat saprang bab pindang ele pha nak benta ke lawe ke jongpi kublai Shibuan te porlok in ai jing thap kti nak benta jongki
ngan puli ke kerteng jong kini ki wipat ki banyo pedang kini ki jing ai ngobha kene ke por batkat bangadang puli ke kerteng ke jong ki kin subha ban le kum jo ban wan yeng lupa shene shakmat me ban job lang shadap Jerry Cornell Rambai Bobby Marai John Frankie Shadap Ricky Rani te Borlang Shabong Bans Khemlang Shabong Balajet Langren Marshall Rambai Pens Khemlang Makdo, McDonald Karjana, Yo Borlang Shadap, Javancius Pamshong, Ramshon Manager, but Mark William Nongrum kumi coach, hakene ke discipline jong ke basketball, jong ki kena asenrang ki bala yokhor ya ke takma rupa haka Meghalaya Games ke badang sudah penlong shen. Bat naka benta kane nga kerpat ye iba JC Marngar i MDC jongka Mahuti constituency ba in subha banirapan pensam yakini ki jingai sngubha syakini ki nongjob te kumbang itep ba kidon khat sawngot kini ki porlok samla hakini ka event Henry kini ka por kidon tang sawngot te naka benta jong kini ki wepat nga kerpat yaki bakin subha ban pensyam i meban job lang shadap Jerry Cornell Rambai lakirpat ikini ki badon kin subhaban pensyam nakabenta jongki ngan ong biang me ban job lang shadap Jerry Cornell Rambai Jerry Cornell Rambai Bobby Marai Bobby Marai kerpat niki parlok kan subhaban pensyam John Frankie Shadap John Frankie Shadap Ricky Rani Tei Borlang Shabong Tei Borlang Shabong Bans Khemlang Shabong Balajet Langren Marshall Rambai Pins Khemlang Makdo McDonald Karjana But hakani kapor ngan khot ya i Javancius Ramshong i manager jong ka basketball team bakin subha banwan shim ni jingai sngobha nakalyang jong ka Ribhoy Dorbar Yakirpat na iwi ni gitu ki samla ki badan kin subhaban pensyam Javancius Ramshong i manager but i Mark William Nongrum kumi coach jong kane ka event ngan khot ikini ki wipat ki parlok batkat bangadang puli ke kerteng ke jongki kin subhaban shni shkhmat Serafina Tensong Scholastica Suchang Riti Marai Angel Lengdo Nongkenri Labyang Hun El Mauplang Daniela Kharmaulong Alvas Im Prenita Majong Iban Rilin Majong Ai Hun Lang Khar Umnot Mary Bhamon Subhai Bibiana Lamare Jacqueline L. Mauplang, Elizabeth Martin. Parlok akan ikapor bamenta ngin sami ni jing ay sungubha siya ka women teams ka balayora ya ka bronze medal ha ka jingle kay basketball ha ka Meghalaya Games ka badang sudah banlongshen hanong ba silong bat kinong yele kay kini ka event kilong i Serafina Tensong
Scholastica Suchang, Riti Marai, Angel Lingdo Nongkenre, Labyang Hun El Mauplang, Daniela Karmaulong, Alvas AM, Prenita Mujong, Iban Rilin Majong, Ai Hun Lang Khar Umnut, Ai Hun Lang Khar Umnut, Mary Bhamon Supai, Mary Bhamon Supai, Bibiana Lamare, Jacqueline El Mauplang kumi manager, but Elizabeth Martin kumi coach. Thank you very much, sir, and congratulations to all the winners. Te porlok akan ikapor bementangan puli kini ki kerteng harum batkat bangadang puli ke kerteng ke jongki kin subhaban le kumjo panwan yang lepas ni syakmat Riken T Marwen, Wilson Lingdo Nonglat, Precious Makri, Edric Mayong, Fernando Mali, Henry Ford Nongneng, Yo Borlang Lingdo, Bansuk Lang Lemput, Michael Marwen, Sparkle Kongshe, Badaminot Nongplang, Bobistar Nongse, Bristar Taro, Rihok Lang Kongjo, Diranius Walang, Risuk Malnyang, Damanbha Kharthang Mau, Penshisha Lapang, Jefferson Nongplang, Kit Bor Lang Karluki, I manager, but I Penkre Lang Nongse kumi coach. Furmaiti Daimari, Buroy Lang Lingdo, Angela Jasan, Nang Penbha Lang Marwen, Real Grace Suting, Martinez Shangpliang, but Aditya Thapa. Lekirpat ikin ikinongele kai bikin subhaban wan shini shikmat. But nakabenta ban IT ni khusnam shkini ki athletes ngas ngubha ban kirpat ye isa MB Tongper District Planning Officer jong Ribhoi District by in subhaban wan shini shikmat ban yarap ban pensam ni khusnam shkini ki recipients room. Haka boxing I Riken T Marwen ila yora ya ka silver medal nga kirpat I in subhaban wan shini shikmat. Kibahayeng lani ki parlok kin subhaban pensyem, kibahayeng lani ki parlok jong Riken T Marwen, I Wilson Lingdo Nonglat, Wilson Lingdo Nonglat, Precious Makri, Precious Makri, haka football ki kena elekai na po Ribhoi District kilayo ek silver medal kilawan ke kerdan kabar but ki players hakani ke kenhun kilong kumne harum. Edric Mayong, Fernando Mali, Henry Ford Nongneng, Henry Ford Nongneng subhaban pensyem, Yo Borlang Lingdo,
Ban Suk Lang Lemput, Michael Marwen, Sparkle Kongshay, Badaminot Nongplang, Bobby Star Nongse, Bri Star Taro, Ri Hok Lang Kongjo, Diranius Walang, Subhaban Pensyam, Risuk Malnyang, Subhaban Pensyam ki Porlok, Daman Bha Kharthang Mao, Penshisha Lapang, Jefferson Nongplang, Ikit Borlang Karluki, I manager jongkane kakenhon, But Ipen Kre Lang Nongse, please stay back, sir. Congratulations to all the football team. Ngan khot yakini ki recipients room berkat bakadang puli ke kerteng ke jongki kin sabhawan sni shkhmat Furmaiti Daimari ibalayo ek gold medal, Bu Roy Lang Lingdo ibalayo ek gold medal, Angela Jasan ibalayo ek bronze medal, Nang Penbhalang Morwen ibalayo ek bronze medal, Real Grace Suting, Martinez Shangpliang, Aditya Thapa ibalayo ek bronze medal, ha kajingile kai judo. Kerpat ikini ki samla ki sabhawan sni shkhmat bonwan shem mini ki jingai sngobha. Ha ka judo ngidon arngut ki bala la bonwan ra ya ka gold medal bat kita ki long I Furmaiti Daimari, Buroy Lang Lingdo, Kibalayo ek bronze medal kilong I Angela Jasan, Nang Penbhalang Marwen, Real Grace Suting, Ibalayo ek bronze medal, Martinez Shangpliang, But I Aditya Thapa. I don't know. Thank you very much, sir. Tiha kini kepor pementangan puli kini kerteng harum batkat bagandang puli kerteng ke jongki kin sabhaban wan sini shkhmat khamkloi kat bala I hakajingle kai karet nidon songot ki balala banwan ra ya ka gold medal bat kita kilong I Clara Klein, Bethesda Klein, Francis Macri, Adrian Klein. Iblayo ek silver medal kilong I Harjon Macri, Napoleon Klein, Frankie George Macri, Margareta Klein, haka bronze medal ngidon I Bayai Sha Lang Mau Pnyang, Nanpul Terang, nang tang ngidon ro I Raralin Ronghang haka gold, Tebor Lang blayo eka gold medal, Daphisha Shadap eka silver medal, Greg or Wilson Makro eka silver medal,
Ikirin soyong iblayo eka bronze, but impera makdo iblayo eka bronze medal. But nakabenta kani ngas ngawapan khot. Ya i advisor jong karib hoi dorbar iba ar makdo bin subhanwan sni shikmat banyarap ban penai yakini ki khusnam shakini ki nongile kai ki jongi. Haka jingile kai karet kidon hinrumut ki khun samla ki blala banwanra ya ki gold medal but kita kilong i Clara Klen Batista Klen Francis Macri, Idrin Klen, Rara Lin Renghang ilayo eka gol, but itay borlang lapang ibalayo eka gol medal hakan eka jingile kai. Haka silver ngidon Ihar John Macri, tay borlang lapang haka silver ngidon Ihar John Macri, Napoleon Klen, Frankie George Macri, Margherita Klen, but haka bronze kibalala kinungile kai kibalala banwanra ya ke bronze kilong ibayai syalang mau penyang Nanpol Terang ki bronze Ikerin Soyong ki parlok kin sabhaban pensyam ya ke bronze medal hakin ke discipline Kirin Soyong ngikirpat ya ki parlok kin sabhaban pensyam but i impera makdo ini rilayo ya ke bronze medal Congratulations to all the winners. Te parlok akan kapor ngan khot ikin ki kerteng batkat bangadang puli ke kerteng gajongki kin subhaban wan shani shikmat. Haka taekwondo ngidon langut ki belala banwanra ke gold medal bat kita kilong Ishana Bagdas, IL Levena D Sangma, M Pragati Devi, but Kibalala banwanra ke silver medal kidon langut bat kita kilong I Remwal Lungi Chinza, Surbi Srivastava, Simran Gavade. Haka bronze kidon arngut I Srishti bat I Srijani Getak. Nekerpat ikine bakin sabhaban wan shini shikmat. Only few has come. I will receive the others. Okay. From the states, I have to receive. Pardon? For taekwondo. Yeah. Only few was present. You can receive. I can receive from the states. On their behalf, you can receive. Okay. To do the honor, may I invite Plostas M, retired additional SP of Ribhoy, in subhaban shni shikmat banirap ban pen IT yakini kikusnam shikini kinong job hakani ka event. Haka jingle kai taekwondo
Ngidon langut ki belayo ya ke gold medal but kita kilong Isyana Bagdas. IL Levena Di Sangma. Nangta bat IM Pragati Devi. Pragati Devi. Silver medal ki don langut bat kita kilong i Ramrual Tulungi Chinza. Surbi Srivastava. Bat i Simran Gavade. Ki bronze ki don arngut bat kita kilong i Srishti. Srishti bat i Srijani Getak. Thank you. Ngakerpat ya isa benang ya isa shipor senak bentak ini ki award room ngan puli ki kerteng jo kini ki nong ile kai ki bla la banwan ra ke jingjob ka weightlifting bat kat bangadang puli ke kerteng ke jongki ke subhaban shni shkhmat bat kita kilong iban rihun maring iba layo kham tilut namsau ban telang marwen Max Kerlins Rendong Sngi NS Rendong Sngi Adelbert Rendong Sngi Donald Rembai Baniti Lengdo, Yaimen Kharkongor, Sa Ringkat Marbo, Gerald Thaba, David Lengdo, Wan Bha Byang Thaba, Bat Ibanker Marwen. Haka weightlifting ngidon nyungut kiblala bonwanra kiblayo eka gold medal, saungut eka silver medal, berlaingut eka bronze medal. Kiblayo eka gold medal kilong i Iban Rihun Maring Subhaban Shekmat. Iba layo kham tilut namsau Bante Lang Marwen, Max Kerlins Rendong Sngi, NS Rendong Sngi, Bat i Adelbert Rendong Sngi. Bat i ba Donald Rembai kini nyongut kilong kiblayo ya ke gold medal. Kiblayo ya ke silver medal kilong i Baniti Lingdo. Gidon songut kino ile kai giblayo eka silver medal bagi kita kilong i Baniti Lengdo. Yaimen Kharkongor. Sa Rengkat Marbo. Jurel Thaba, David Lingdo,
Wan Bha Byang Thaba ibalayo ek bronze medal but I Banker Marwen. Thank you very much, sir, and congratulations to all the winners. Te porlok akan ikapor ke bementangan puli kini ki kerteng jong kinungi lekai ki bala haka wushu ki bala la banwanra ka gold medal ki don sawat. But kita kilong ai borlang suchang kat bangadang puli ke kerteng ke jong ki subhaban wan sini Shekhmat ai borlang suchang Benison Shadab Samuna Ingti Helen Rongpei, Bawanka Kasar, Haka Silva, Iglorin Ingti, Haka Silva, Thomas Rangthalu, Blayo Haka Silver Medal, Banrilang Mukti, Clara Klen, Lenin Ingti, but I Wonder Mersing, Gini Blayo Haka Silver Medal, but Blayo Haka Bronze Medal Kilong, I Kirshan I Suchang, I Borlang Mi Suchang, Susan Shadab, Maryawan Kasar, Rani Suchang, Boniface Selyang, Silverius Maring, Morris Rongpei, but Ibanker Langs Imli. But nakabenta ban IT kini khusnam kini kinong job ngas ngubha ban kirpat ya isa Bobby Nonglat ba insubha ban wan shni Shekhmat ban IT kini khusnam kini kinong job. Isuk men shibon yake effort but yake contribution jong isa wat latang shipang po dan ringkat but ke district ke jongi Henry ilala apat ban wanra but ka jing treshitom ke jongi ilala ban inspire ki kena samla jong ka temri boy ke jongi ban wanra ki medals yake Ribhoi district haka wushu idon sangwet ki balayo yake gold medal but kita kilong I ai borlang suchang Benison Shadab, Samuna Ingti, Helen Rongpei, Bawanka Kasar, Ibalayo ek silver medal, nangta Iglorin Ingti Ibalayo ek silver medal, Thomas Rangthalu, Banrilang Mukti, Clara Klen, but Lenin Engti, but Iwanda Maring. Haka bronze, nidon kendaingut, but kita kilong I Kirshan I Suchang, Aibor Langmi Suchang, Susan Shadab, Maryawan Kasar, Rani Suchang, Boniface Selyang, Silverius Maring,
Morris Rongpei, Bat Iban Kerlangs Imle, Isa Bobby L. Nongbet, Ilong u District Sports Officer badang Sudap Banwan Junction haka District Kajongi Henry po kajing alam kajong ing yo i shibun ki kun samla kilawan sakmat haka jingile kai ki prepare kublai shibun sa, and congratulations to all the winners. Kumshi benta ka jingrak he ka jingdap live post nam jong ka jingya lenti jong ka Ribhoi district nakalyang jong ka Ribhoi dorbar ha ka jingye trelang bat ka Ribhoi district administration bat ka office jong district sports officer la penlong ka jingya mare marathon ba 10 kilometer hende men step bat ni sngokemen shibon ban yatho ya ka yeng bangidan hadu lai spangot kinong ya mare bat ka lalong da shisha kajing aiman siem bat kajing job ka bakrau ba kidan hadu lai spangot kinong shimbenta bat naka benta ban samik ni khusnam kinong job ngasgubha ban kirpat ye iba meral bonds MLA jong ka nongpo constituency ba in subhaban IT ni khusnam sha kinong job. Nakalyang jong kishinrang iblawan ha kekerdan ke balai ide isen mas pangcho na umwang. Sen mas pangcho Emmanuel Bongrong Monas Bongrong la kerpat kini kilangot ke sebanwan sini shikmat Fulbright Bupang Austin Tensong Sildares Makri Julina Bongrong Rosa Maslai Bat Ikar Bimas Bongrong. Haka jingya mare ba 10 kilometer haka kerdan ka balai na kalyang jong kishinrang belawan haka kerdan ka balai ide sen mas pangcho na umwang. Iblawan haka kerdan ka baar ide Emmanuel Bongrong. Bat iblawan haka kerdan ka baningkong ide Monas Bongrong na po paham dumu. Hakalyang jung kikentay belawan haka kerdan ka balai ide Rosa Maslai na Shangling. Iblawan ay kekerdan ke baar ide Julina Bongrong na po paham pedem. Bat iba lawan ay kekerdan ke beningkong ibelong inong job ide Sildares Makri na paham ber. Bat hakani kapor ngin samro iki kusnam kum inong shimbentai balarang ba tam nakalyang jong kishinrang bat nakabenta kani ka kusnam kalet siya Fulbright Bupang na paham rinyay. But inong isimbenta iba kena atam nakalyang jong kishinrang ide i Austin Tensong na downgate nongpo. But hakani kapor ngi donru ya inong shimbenta iba kena tam nakalyang jong kikentay bat kalet siya Ikar Bimas Bongrong na paham dumu. Kublay shibuon sa bat hakani kapor ngas ngoban ay kublay ya baro kinong job ki balala ban wanra ya kanam bat kaburam ya ka district hi baro kaway ni kimilinti banang ni syakmat pinay treshitom haka benta ka bapipidan basyen pinangla ban wanra susu ya ka
ya ke Buram ya ke Ribhoi district hi barok kawai te parlok nila ka janpoi ke benta ka bakhaddo jong kane ka benta ka bengi don jong kane ka program but hakane ka por ngan khot iba plostas im retired additional superintendent of police iba longru aku jok por vice president jong ka Ribhoi Dorbar ban ai ke jingkran ai Kublai but haka jok por nga kirpat yaki nong puli jong ka Ribhoi College naka Ribhoi jongka traditional music department bakin subhaban long ki bala penkre banyalam ka Ribhoi anthem Nagabenta jongka Ribhoi Dorbar ngayeng hangni band ai ki kentin ai Kublai yepi iway pa iway ki badon hapo jongka nega hall kumjuru Kibaya Krishan yangi hagi banta baro nagbanta kajing rakhe ban kenmau ya ka Ribhoi de ka balai pho manta kasngi ka banangkong kum ka Ribhoi Dorbar rangkat lang ban ngi baro ki badon hagane ka por ngisngeu ban aingwe yo blai Namar ke jing don rengkat ke jong o walan nemen met brosh met kala slam Henry da ke jing sanai ke jong o labat sipor yo slam ban yo ban ya don ha kane kapor ka banta ka ba ka Ribhoi Dorbar ka sngew ki dramt bat kai Kublai ru kerpang nagabanta I Dr. Didilapang I belong u chief advisor jong ka government I belong u kpa jong ka nega tem Ribhoi jong I bala ai ya ka jingkran ka jong ha ka nega sngi ya ka ba ngi rakhe ya ka nega Ribhoi de imla abandon rengkat bat ngi ka jinglong ka jingno atament Henry ngi sngaw kumen sibon bar ngi sngaw ngu ya But day namar ki jing alam ki jing pratlanti ki jong bangilayo ka administrative unit house nam chajar khandai spas nyo powar south nam hadin ya ka civil subdivision but kumjuru khaddu kharwai house nam chajar khandai spa khandai powar ya ka ne ka Ribhoi district jong khandiat sngi ngalapon si bari laya tu yanga bada marga financial crisis jong ka sarkar hakato ka por kala don ka jing persyang ban penslem ban ai ya ka jing menjur ban pli ya ka district Ribhoi Henry namar bai don haga bor kumu chief minister haga sin ka banangkong bai long chief minister bar haga por ka bakhandiat tang hapo shisnem ilaya tu yanga ong ba ngamban se ban khot ya urang ba officer wahedu haga jela ban wanra egan not shit badda ka hukum yong badai ban tho ban pas haga not shit ban pandep no ya ga jing pli ya ga district dei ukulom siara jong bala tho ban namar gata ngiyo ya ga ne ga Ribhoi district ban ngiyolong kumne kum bangilong Kublai sibone ba nagabanta kajing pratlanti ke jong pi kajing longkit klik ke jong pi walada pimdon barangkat bat ngi kabanta ka ba pat kajing ai Kublai ka lechai ba Meral Bonds MLA jong ka nongpo constituency hangne Kublai sibon sar nagabanta ka por ka ba koridor ke jong pi pilai ke jing kren ka jingkren lang ba ka jing yo jangai ka jong pi ka jingkren om tang ya ka manta Henry ya ka future ka balong ka lawe jong ka district bat ka jala ka jongin ngai Kublai ro ha ka ne ka por na ka banta Sir Arpit Upadhyaya balong deputy commissioner jong ka district ka jongi Ibalawan join haganega district dang haganegi kandiat banai namar ki kam ki bakarki
im shamla bandan bat ngi chisisha nrei hang ne pat idon isar MB Tongper ADC jongga district Ibalaya don kti rengkat bat ngi gari bohoi dorbar haga jing pen kre naga benta ban commemorate ya gane gari bohoi de celebration kuble shibun sir naga benta ga jing long la kloi ga jong phi shisha kanam ga de ga jong i nrei ga kam de ga de ga jong phi ga jing pani tanat ya ga hol ki jing krishan ya ki jing lut jing sep ki babun ki wan hi na ka district administration Nyai kublai ADC, ADC, ban baro ki be don benta, ban kershan yangi karib hoi dorbar naga benta kanega sngin. Nyai kublai ru naga benta superintendent of police Jongga district, jongi I Sir Giri Prasad, iway pat I officer I belong young, ibas wan syakri kanega district ke jongi iru Om tang ya ki jing ai jing mot ki jong I hinrei la kershan ru yang I nang ba jong ki jing ai ban penlong ya kan kesngi ka bajap nyai kublai ru naga benta na I district sports officer Sir Bobby Nongbet ibadon rengkat bat ngi Sir jing shisha ngarung adon naga nega district la usnem meladap ngalasong thai ngam chumla bane kendu ya pi Henry ngasau tu ba pidang chuan join naga nega district Henry dang kandiat por ngiu I ki so jong daga jing trai shitom jong pi khibon ki khun samla kan thai bat shinrang kilara ekan nam jong nega district kublai shibon esa naga benta ka jing start ka jong pi naga benta ka jing alam ka jong pi kham tam mi ki hap ki barit ki kon samla kan thai bat shinrang karib hoi dorbar ka ai kublai ro naga benta jong ki MDC ki jong I ki ba don naga nega por ya I ba balajit rani bat kumjuru ya I ba Charles Marngar kublai shibon ba naga benta ki Kajing don rengkat ke jong pi, kajing sngau try ke jong pi, ya kanega district. Bat kum juru kiktin, kajing pasyat jing mot ke jong pi, kum no benginang rak ya kanega ke district syaki kerdan ki bakam sejrang. Nga ai kublai ru kelum ya kine ki nong mi kemat barok laingut. Nadu I MLA bat ki arngut ki MDC, imat haga jing shisha ngela de ben yo I shipau ngut ten renge I yakin laingut but what sewi eng happen pondon kam me ga ketin yo le se ga kam khor kam don ga jing mot sneu imat ki nong mi khmat ki bala hap so pet bat ki bala tep so pet I hari bohoiti kamai maryang kam shom sha ki banom wan ga ni si kublai shibone ya pi Ngai kublai karib hoi dorbar kamla klem dapan pau ya jing ngau ngo yai ba people thank you rengkat barga tim ke jong I belong president jong RBYF belai ke jing kran ngatip ru bai lai ru ke jing krishan ya ga hagaliang ke jing pelut pensep naga bentakan ekas celebration ke commemoration but kumjuru yai ba ban buhai makadoru I belong chairman jongga senjuk kirang basnong iba iru ilaya pasyat jingmot hagane kasngi ka bakrau bat kasngi ka bakment naga benta jongga ne ka dong ribhoi ka jongi ka ribhoi dorbar ka ai kublai ro naga benta ki member jongka ribhoi district sports association rangkat bat ki kon samla ki hap ki berit ki balayo pediang ya ga jing ai kusnam ga berit ka basulong tang ka dak bani itu ya ki kamba ki jongpi ya ga jing troi shitam ga jongpi kini ki long tang ka dak hin rengi kmelanti bat ka ribhoi dorbar ka kit bok kit riang bapin nang kiu shaprang bapin long ginong ile kai
Tang haga district, haga jala, haga India, barok away. Nalor jong kini ki kena samlang hangni gidon ro ki IVCS gidon ro ki Asha but ki way pot ki balay pansngan yangi hagane gasngi ka Ribhoy Dorbar kam don AA ban IAP henry ka don tang ka jing sngawngo but ka don ro tang ki jing kerku kerdo ba pinia shat pinia klan but kumjur ba pinia roy pinia par ba pinang kiu hagisngi ki ban wan but kam tam ban shakri ya ka dong ya ka tan ka jong pi iway pa iway ka Ribhoy Dorbar ka ai kuble ro nagabenta kine ki kon samla naga amka ka All Meghalaya Karbi Association ki bala ai ka nega jingshat ka beitanat ye geriam ki beitanat bat ka bala panja thaj ru yang isipor hadin bengelios ngeu ye ki jingkrand kublai shibon e yapi ki nongshat ki tropes jonga amka le ke babhatam but I bagi way ke benta jong ka Rikhasi Jaintia ka Jalame Khalia but ka Ri India kin yo I ye gane ka sap ka talen ga jong pi kardom kite ahit aphan nangli kikan ka patlang kilang me takade ka tin ai kublai naga benta kublai shibun ye pi nagabenta ka jingshat ka beitanat ka jongpi ka Ribhoy Dorbar ka ai kublai ro nagabenta ki press but ki media badai long ba jongpi layo I ya gane ka program sigi waipat ki benta jongga jala ka jongi jongga ri ka jongi kublai shibun ya pi ki balai pelut la ka jong ka por ka jong pi ban cover ya gane ka program nadu ka basdang hadu ka bakot hoy ha ka ju ka por ngi ai kublai ru na ka benta I Father Michael Makri ba ka team ka jong I ki bala penbit penbiang ban ai ya gane ka live telecast ya gane ka jingrakhe ya ka Ribhoy de Kidon ki kimi ki kpa jong ki hep ki baret ki balaya don rengkat bat ngi kene ka por ki balaya syak shitam pedeng jong kene ka jingshet bat kumjoro nadu dang step kublai shibun ya pi iway pa iway bat ka bakantang ya wai yule se don ki banga kumklet banjer daga kerteng ya pi iway pa iway bat ka por kam syak ban ai ya ka jing kublai ka bakerpang to ki bangamla ban kan mau gane ka por shim ye gane ka jing ai kublai ka bakarpang naga benta jongpi haki khandiat minute on sakliap no ye gane ka jingalang la ne ka celebration gane ka sngi ai ngim don ban ai nagaliang jong ka Ribhoy Dorbar ngi sngew kit ram shibon ye phe namar ka por ka bakordor ka jongpi deida ka jing don ka jongpi baga jing pendap ka jongpi ya gane ka hall kala long shisha ka bai don buram bat ka bai itanat shibon but haishwaya ka bangan syong no I advisor jong ka Ribhoy Dorbar ila ong yanga ban penpau ya kine ki kam gi badangsa nalor ka bai I MLA ila yo ban kren ya ki ju ki phang ka Ribhoy Dorbar ro ka don gine ki mat jing dawa nagaliang jong ka sarkar mapi ki nongmi khmat mapi ki officer sarkar ki badon gane ka por pin seobha ban ra ekini ka Ribhoy Dorbar kadang don ka thong ban ban yai dawa naga sarkar kat hadu bandayo ya kane ka Western Ribhoy Civil Subdivision
kabenta ka baar pat baga ribhoi dorbar kadang sa ka agenda ka jongka kalong ki community and rural development block kawai ha umden bat kawai pat hamau hati nalor gane ka border issue ka badang don hakmat jongka sarkar but ngingeng ya ka begin suyo ban penbek no banginom du ya ka jaka kamtam naga district ke jongi but ka bakhaddo ka agenda ka badang sa haka matre kam jong ka ribhoi dorbar kalong ka jingkar pat ban pen kalano ya ka kerteng naga Shillong airport ka badon ha umroi sha ka umroi airport ka jingkar pat namar magani ka airport ka don ha po jong ka ribhoi ha umroi ngikar pat bangi nangyale ya ka naga liang naga sarkar ban ai ya ka ni ka jingpen kala kerteng ya ka Shillong airport sha ka umroi airport dah ni ka por shwai ka bangan syong no ngim don manai ya pi sa shisint ngikit bok kit riang ngikir khu kerdok ya bat kublai sibun naga benta ka por ka jong pi ka jingi sim benta ka jong pi hagani ka sngi ka balai po jong ka ribhoi district foundation day kublai sibon ublay unkar ko ya pi baro leitsuk kublai shibon ba process naga benta ki kintian ai kublai ki jong pi ni duai bani ai jing kublai kit bok kit riang ba pindang yo ai kamat ka basat ka baklan namar ngi sutho ba bangi dang don ni ki riurang ba ka district ka jing sngo saat ka jing sngo sngan ka don ringkat bat ni te kublai se shi sensa bat ni khwi lenti bai dang la ban ya tre khamba bat kham janai hagi snam bat ki por ki bandang wan te porlok akan ka por ka bumenta ngin yo ya ki wei ki item ki pakir pang bat kata kalong ngin yang lang baro ban ruai ya ka ribhoi antham ka bon yalam da ka Khasi Traditional Music Department jong ka ribhoi college nga khot ikini ki porlok ke jong ye bakin wan snishikmat ban yalam ikini ka ribhoi antham bat nga kerpat ya ka yeng borok ka wei bangin subha ban yang lang
kublai shibon ipi ki kena pulia jong ka Ribhoi College ki balai lam menyerwai lang ka ne ka Ribhoi anthem te parlok nila poi shikabenta ka bawai jong ka ne ka program ai ba ka mensim jong ka jingit bat ka jingitli kan senran ka jingya lenti jongi nang ne shakmat kublai shibon kublai shi hajar ngo